Da kaba burom ïa ka ktien ka jong U Blei, to ngin ïa ïeng ha kane ka por. Ngan pule na Isaïah ka lynnong kaba 43, ka dkhot kaba 10. Ma phi phi long ki sakhi jong nga, ong U Trai, bad u shakri jong nga ïa uba nga la jied, ba phin tip bad ba phin ngeit ha nga, bad sngewthuh ba nga long uta. Hashwa jong nga ym shym la thaw blei, lymne hadien jong nga ruh yn ym long. Bad kumjuh ruh na ka Gospel ka jong u Markos, ka lynnong kaba 8, ka dkhot kaba 36. Naba u briew un myntoi aïu lada un ïoh ïa ka pyrthei baroh bad un duh noh ïa la ka mynsiem? Hangne U Trai u ïathuh ïa ngi ba shuwa ba ngi ngin don ha kane ka pyrthei, U Trai u la tip bad u la tip naduh ka kpoh jingmei jong ngi. Hangne ngi don ruh kam dei ka jinglah ka jong ngi. Dei ka dei baroh ka dei ka jingai bad ka jingpynlong ka jong U Blei. Ha kane ka por ngin ïa leit lang ban ngin ïa pyndem khmat jong U Trai da ki jingduwai. Haleluya, Trai Jisu, ngi wan ban ainguh ïa me ko Trai, kane ka por kaba kordor Trai. Ngi sngewnguh ba ngi ainguh ïa me ko Trai Jisu, ïa ka jingdon ryngkat ka jong me ko Trai. Ïa kane ka por bad kane ka kynta ko Trai Jisu. Kane ka por ka dei shisha Trai ka por ba ngin ïoh ba ngin mane ngin shakri ïa me ko Trai. Kumta ko Trai Jisu ba ïeit eh, kumba ki khun ki jong me ki wan ha kane ka jaka ko Trai Jisu. Ki thrang ba ki ïeit ïa me bad ki sliang ko Trai Jisu ban ïoh ei ei na me ko Trai Jisu. Kumta Trai iwei pa iwei ngi don ha kane ka jaka ko Trai Jisu. Kumba ki wan ko Trai Jisu nga ngeit ba kin ym mih ko Trai Jisu kum kijuh ki briew kiba wan ko Trai Jisu. Kumta Trai Jisu ngi da pdiang bad ngi da khot sngewbha ïa u Mynsiem Bakhuid u jong me ha kane ka jaka. Ba un don ryngkat ba un ïalam ïa ngi iwei pa iwei. Un pynkynduh ïa ngi shaphang ka pop ka hok bad ka jingbishar. Namar Trai Jisu me ong ba mem mon ba kawei ka mynsiem ruh kan jot noh. Hynrei baroh kin poi sha ka jingkylla kaba mut. Kumta Trai Jisu, ai ko Trai Jisu ba ngi ngin long kita ki sakhi ki jong me ko Trai Jisu. Trai ngi don ha kane ka jaka ko Trai Jisu, ngin ym long ko Trai Jisu kita kijuh. Hynrei Trai ngin da mih na kane ka jaka ruh ko Trai ngin long kita ki jingïohi namar ka kyrteng ka jong me ko Trai Jisu. Iwei pa iwei ngi don ha kane ka jaka bad kumjuh kiba peit ko Trai Jisu na kine ki social media kiba pher bapher ko Trai Jisu. Nga da duwai ko Trai Jisu, u Mynsiem u jong me ko Trai Jisu un da don ryngkat bad ki ko Trai Jisu ba ïeit eh, men pynkynduh ïa ki ko Trai Jisu. Namar Trai me ïeit palat iwei pa iwei ko Trai Jisu, mem mon ko Trai Jisu ba ngin duh noh ïa ka bneng ko Trai Jisu, namar kum ka ktien ka jong me ka ong ko Trai, yn myntoi aïu ba ngin ïoh ïa kane ka pyrthei baroh kawei hynrei ngin duh noh ïa ka mynsiem ko Trai Jisu. O haleluya, nga da duwai u Mynsiem u jong me un khih laitluid, un ïaid ha kane ka jaka ko Jisu ba ïeit eh, men don ryngkat naduh kane ka jingshakri ka jong ngi, naduh ba sdang haduh ba wai noh jong ka ko Trai. Naduh ki jingïaroh ki jingmane ki jong ngi ko Trai Jisu, kin ym long tang ki jingpyndep rukom hynrei Trai Jisu ba ïeit eh, kin long kita ki jingïalam ka jong me ko Trai. Ma me hi men pdiang hun bad me ko Trai Jisu men shem sngewbha. Trai Jisu ba kin ym long tang kita ki jingsawa kita kiba me men ïohsngew hynrei Trai kin long kiba pdiang hun ha khmat jong me ko Trai Jisu. Ba ki angel ki jong me kin don lang ha kane ka jaka ba kin ïa shad kmen lem ko Trai Jisu. Ïa ka kyrteng ka jong me kaba halor tam ba ki halor tam ko Trai Jisu ba ïeit eh. Namar baroh ki khohsiew kin dem bad baroh u thylliej un phla ko Trai Jisu. Ba me long sha U Blei ko Trai Jisu ba baroh kin ïoh ban mane ban shakri ïa me ko Trai. Kumta shimti ka por kaba dang sah bad ka jingim ka jong ngi iwei pa iwei, ngi aiti ngi buh ti lut ha ka sangti ka jong me ha kane ka por bad ka jingim jong ngi ba dang sah ruh, kyrteng Jisu ngi pan kine baroh. Amen. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Ha kane ka por ngan aiti noh ïa ka praise and worship team. Ïaroh ïa U Trai. Haleluya. Ïa sngewbha hi baroh sa shisien pat ha ka ïing jong U Trai. Amen. Ngi ainguh ïa U Trai sha ba ngi ïoh ban ïaleh lem kumne biang ha kane ka kamra mynta. Ban ïoh ban shakri ïa ka kyrteng ka jong u. Ba nga ngeit skhem phi iwei pa iwei ba wan ha kane ka por. Nga ngeit phi wan beit kum ki briew kiba sngewnguh ïa U Trai. Bad ki briew shisha kiba ïoh mad jingkyrkhu bha. Ba nga kwah ban ong ïa phi shisha, ainguh ïa U Blei ba ngi la ïoh kum kane ka lad ban shakri ïa ka kyrteng ka jong u. Hapdeng shibun bah ka jingïaid lynti jong ka jingim. Ainguh ïa U Blei sha u dang ai kane ka lad, kane ka lad ïa ngi ba ngin don ryngkat ha kane ka por. Mynne mynstep hapoh Mawlai ngi dang kren ïa kata. Ha kaba iwei na i nongïalam i pule shaphang ka jingjia ha kaba u Jisu bad kato ka nong Samaria. Ba kumno u ïakynduh U Trai bad kane. Ba halor jong kata ka don ka jingkren halor jong kato ba kumno ba kane ka briew hadien ba ka sngewthuh ba ka long nongpop, ha kaba ka ïakynduh bad U Trai. Ha ka jingïakren jong ka bad u, kam duh tang ban ïathuh ïa u ba Trai nga long kumta kumta. Hynrei ka ong Trai, haba u Jisu kylli ïa kane ka briew ka ong, pha don tnga ne em? Ka ong em, ngam don tnga. U Jisu ong yes, pha ong ïa kaba dei. Naba san ngut ki tnga pha don, une ba don mynta ruh u dei jong pha. Ha kaba dang kren ïa kata, kynmaw ïa lade, kynmaw ïa ngi te. Ba teng teng ïoh ma ngi ngi long kumta te, ngi im te ngi im, ngi dei te ngi dei Khristan. Hynrei ngim dei Khristan ba U Jisu um dei uba nyngkong ha ka jingim jong ngi. U long uba ar, uba lai, teng teng u long uba khatduh ruh. Balei? Ba ïa kata kaba ngi pynlut por kham bun, kynmaw kata ka dei kaba ngi ïeit. Lada ngi pynlut por bun bad U Trai, kwah ban ong ïa phi kata ka dei ka jingïeit jong ngi ïa u. Lada nangta pat ym don pat nangta lehse ngi bun kiei kiei kiba ngi pynlut por. Kynmaw kwah ban ong ïa phi, ïano ngi ïeit. Bad lada kylli ka jingkylli nga tip ngin ong ba ngi ïeit ïa U Trai. Hynrei ïa ka kam jong ngi kam long kumta. Halor jong kata ruh kumjuh nga kwah ban ong ïa phi shisha, haba nga pyrkhat ïa ka jingkhraw ka jong U Blei, ka ktien jong U Blei ka ong out of nothing. Na ka bym long ei ei U Trai pynlong ei ei. Na kata ka bym long ei ei ruh em pynlong ei ei. Halor jong kata ka wan kane ka jingrwai, ka mih kane ka jingrwai. Ba shisha Trai ngim long ei ei ruh em Trai, hynrei ngi ainguh me, me jied ïa ngi. Me pynlong ïa ngi ban long ki nongmane ka jong me. Ba ka mih ka dkhot kaba ong ba U Blei u wad ïa kiba kum kita, kiba mane ïa u ha mynsiem bad jingshisha. Te nga ngeit skhem phi sngewthuh bha ïa kata. U Blei u khmih na bneng, u wad hato don ne em kiba shisha. To ai ba U Trai u peit ïa ngi na bneng, un lap ba ngi ngi ïa kane ka por ngi long shisha ha khmat jong u. Amen. Te wat ju mane ïa U Trai halor jong kiei kiei ba jia ha ka jingim jong phi. Wat nym peit ïa U Trai namar phi sngewsih, wat nym peit ïa U Trai namar ba kiei kiei ba jia bad phi. Nga kwah ban peit ïa U Trai, kaba U Trai sha u long u nongïarap jong ngi. Te namar kata ka daw ha kane ka janmiet mynta ruh, pyllait lut ïa lade. Nga kyrpad ngi rwai ha ka por mynta. Blei me long Blei bakhraw. Bad Trai ngam long ei ruh em nga, ngam dei hok ban long kumne, hynrei Trai nga ainguh me jied ïa nga. Ngin khatlud da ki khmat ha ka por mynta, ngin knieh da ki kti. Ngin rwai ha ka por, haleluya. Ngin rwai ha ka jaka mynta. Blei me long U Blei bakhraw, mem duna ei ei ruh em. Me ong mem dap ïa ka bneng bad ka khyndew, hynrei Trai me jied ïa nga. Sa shisien ka por mynta ngin rwai da ka mynsiem ïong. Blei me long U Blei bakhraw, mem duna ei ei ruh em. Me ong mem dap ïa ka bneng bad ka khyndew, hynrei Trai me jied. Ngi knieh da ki kti sa shisien baroh, ngin rwai jam. Blei me long Blei bakhraw, ngin ong. Blei me long U Blei bakhraw, mem duna ei ei ruh em. Me ong mem dap ïa ka bneng bad ka khyndew, hynrei Trai me jied ïa nga. Oh, ngin rwai lang, ngin ong jam. Trai nga wan ban ainguh ïa me, me khot wat la mem donkam ïa nga. Ka jingdon jong me hi. Wat la mem donkam ïa nga, ka jingdon jong me hi Trai la biang lypa. Hynrei Trai me jied O Jisu, Trai nga wan ban ainguh eh ïa me. Me khot wat la mem donkam ïa nga, ka jingdon jong me hi Trai la biang lypa. Hynrei Trai me jied ïa nga. Ngan ïaroh ïa me. Ngan ïaroh ïa me. Ngan ïaroh ïa me A Trai katba nga dang lah. Ngan ïaroh ïa me. Baroh ngin ong lang. Ngan ïaroh ïa me. Jisu ngi rwai ïa me. Ngan ïaroh ïa me A Trai katba nga dang lah. O, sa shisien wat jan ngan ïaroh ïa me. Ngan ïaroh ïa me. O, ngan ïaroh ïa me. O, ngi rwai ngi ong. Ngan ïaroh ïa me A Trai katba nga dang lah. Shisha, nangne Trai ngin ong. Nangne A Trai nga ïeng mynta, kyrteng jong me A Trai nga rah, ka kyrteng ba pynim, ba pynkhiah, ba pynïeng mynta. O jingkmen jong me, jingkmen jong me kum ka dawai, dei tang ki bamar ki sngewthuh ïa ka, ka ai bor ka pynkmen bad shisha ka pynkylla. Sa shisien ngan ïaroh ïa me. Ngan ïaroh ïa me. Ngan ïaroh ïa me. O Jisu ngin ong. Ngan ïaroh ïa me A Trai. Rwai jam. Katba nga dang lah. Kiba dang lah na ka por mynta, kiba dang ïoh kane ka lah, ki rwai jam kin ong. Ngan ïaroh ïa me. Ngan ïaroh ïa me. Ngan ïaroh ïa me A Trai katba nga dang lah. Sa shisien, sa shisien, rwai jam, ngan ïaroh ïa me. Ngan ïaroh ïa me. O, ngan ïaroh ïa me. Ngan ïaroh ïa me A Trai katba nga dang lah. O, nangne A Trai nga ïeng mynta, kyrteng jong me A Trai nga rah, ka kyrteng ba pynim, ba pynkhiah, ba pynïeng mynta. Rwai jam ngin ong lang. Jingkmen jong me kum ka dawai, dei tang ki bamar ki sngewthuh ïa ka, ka ai bor ka pynkmen bad shisha ka pynkylla. Me long U Blei bakhraw, ngin rwai lang ngin ong. Me long U Blei bakhraw. Me long U Blei badon bor, ngan ïaroh ïa me. Ngan ïaroh ïa me. Ngin rwai jam ngin ong lang. Me long U Blei bakhraw. Me long U Blei badon bor, ngan ïaroh ïa me. O, ngin ong. Ngan ïaroh ïa me. Shisha ba dang trei ban leh ki kam bah, ngin rwai. Bad me dang trei ban leh ïa ki kam bah. Rwai jam ngin pynkynmaw. Nangne A Trai nga ïeng mynta, kyrteng jong me A Trai nga rah, ka kyrteng ba pynim, ba pynkhiah, ba pynïeng mynta. O, jingkmen jong me kum ka dawai, dei tang ki bamar ki sngewthuh ïa ka, ka ai bor ka pynkmen bad shisha ka pynkylla. Ym don ba kum ma me ngin ong. Ym don ba kum ma me. Ban ïeit ïa nga haduh katne em ym don. Em ym don. Shisha Trai ngi ainguh ïa me, ym don kum ma me. Ym don ba kum ma me. Ban ïeit ïa nga haduh katne em ym don. Ngin rwai. Em ym don. Shisha namar kata ngin rwai jam ngin ong. Namar Kyrpad sha ban ïaroh ïa me, ngin ong lang. Ngan ïaroh ïa me. Ngan ïaroh ïa me. Oh Jisu, ngin ong. Ngan ïaroh ïa me, A Trai, katba nga dang lah. Ngan ïaroh ïa me. Ngan ïaroh ïa me. Ngan ïaroh ïa me, A Trai, katba nga dang lah. Ïaroh ïa U Trai, haleluya. Haleluya. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Ngi rwai ka por sa shisien, ka jingkmen ka por, ka jingrwai. Ba kiba sngewthuh ka por, ba dang ïoh lah ban ïaroh ïa ka kyrteng U Trai. Ngi rwai ym da ka jingsngewsih, ngi rwai da ka jingkmen. Da ka mynsiem kaba kmen ba sngewnguh ïa U Trai, ba dang ïoh lah ban ïaroh ïa ka kyrteng ka jong u. Ngin ym bna ha ka jaka mynta ba ngin ai ka burom ïa u. Nga kwah baroh ha kawei ka sngi rwai jam. Ngin ïaroh lang ïa ka kyrteng U Trai, baroh ngi kyndian kti. Ka mon ka diang baroh ngin rwai jam. Ban baroh ngin ïaroh, ngin rwai jam, ngin ong. Ngan ïaroh ïa me. Ngan ïaroh ïa me. Ngan ïaroh ïa me, A Trai, katba nga dang lah. Rwai shisien, rwai jam, ïaroh ïa me. Ngan ïaroh ïa me. Ngan ïaroh ïa me. Ngan ïaroh ïa me, A Trai, katba nga dang lah. Nangne Trai ngin rwai. Nangne A Trai, nga ïeng mynta. Kyrteng jong me, A Trai, wat baroh. Ka kyrteng ba pynim, ba pynkhiah, ba pynïeng. Ba baroh kiba kmen kin rwai jam, kin ong. Jingkmen jong me. Kum ka dawai, dei tang kiba mad ki sngewthuh ïa ka. Ka ai por ka pynkmen bad shisha ka pynkyrta. Ngin ai ka burom ïa U Trai ka por, haleluya. Ïaroh ïa U Trai. Kumno phi long baroh? Ïa khlaiñ. Nga i dur khmat ba bun ba mynta sngi ba thymmai thymmai. Kmen shisha ïa don ngan phi na ka por mynta. Ki barim ba bun ba, ki ba thymmai ba bun ba. Amen. Kata ka sot men jong phi. Kham jam seh. Ïaroh ïa U Trai lai sien. Katno ngut dei sien nyngkong mynta ka sngi ba poi hangne jaka? Oh, yes, yes. Nangta? Yes. Nangta? Ngan shu shadien kumjuh nga i mynne. Ngan shu dei. Ngi leh kumno, kiba wan thymmai ngi leh kumno? Ngi pdiang sngewbha ïa phi baroh kiba wan thymmai mynta ka sngi. Ba ngeit skhem kam dei ka sien kaba khatduh hynrei ngi bteng na ka por sha ka por. Kumba long lem kine kiwei kiba ju wan man ka por. Amen. Katno ngut shisha kiba mih na kane ka jaka? Man la ka por phi wan jingïaseng na jaka, phi mih kum, phi wan mynne kumjuh, phi mih kumjuh. Don ba long kumta? Kum phi mih, nga ngeit baroh khoit phi mih na kane ka jaka kum ki briew. Ki briew ba kmen, ki briew ba slieh, ki pynkhiah ïa U Trai. Amen. Kata kiba ïohsngew ïa kata, kiba tip ïa kata. Phi tip mynta ka sngi U Trai u leh ïa kata ha kane ka jaka? Phi tip em? To. Ka kynroh Jerikho ka twa hi ne, da pyntwa ïa ka ne? Ïohsngew ïa kata. Ka kynroh Jerikho ka twa hi ne, da pyntwa ïa ka? Katno ngut ba pyntwa ïa ka, rah kti. Na confident, rah kti. To. Katno ngut kiba ong ba twa hi? Oh. Don pyntwa ïa ka. Mano pyntwa ïa ka? Mano pyntwa ïa ka? Mano ba leh ki khynñiat ki paidbah Israel trai? Ki ong Akraman, ha! Akraman, ho! Ki ong kumta trai. Ki leh kumno? Ki khlem rah maw, oh, ki khlem rah nar, ki khlem rah ïu, ki leh kumno? Ki shu ïaroh bad shu mane ïa U Trai. Te kata ki kynroh ba don ha ka jingim jong phi, mano pyntwa ïa kata? Mano pyntwa ïa kata? Mano? Ym dei ma ngi, ma nga. Ma nga twa kynroh la jong, phi pyntwa kynroh la jong. Ma, kane ka ban ïa phi ki kynroh baroh ki twa. Ym dei ba shong khop pat, ym dei lei ma ka jingïaroh jong ngi. Nga ngeit skhem ka por mynta ba bun kiba wan kumta, te kata ki kynroh baroh ba don ha ka jingim jong phi kan twa mynta. Amen. Amen. Ngin rwai ka por mynta. Shuwa kata ko wan pule kane ka ktien jong U Blei ka ong kumne. Ephesos lynnong ba 2 dkhot ba 8 ka ong kumne. Namar da ka jingaiei la pynim ïa phi da ka jingngeit keiñ, kata ruh ym na phi hi, ka long ka jingai U Blei. Ym da ka jingleh jong ngi keiñ, ba uno uno ruh un ym ïoh ban sngew sarong. Namar ngi long ki jingthaw jong u ba la pynlong ha U Khrist Jisu ïa ka jingleh babha, ïa kaba U Blei u la khleh lypa na bynta ngin ïoh ïaid ha ki. Sa shisien ka ong kumno? Namar ngi long ki jingthaw jong u ba la pynlong ha U Khrist Jisu ïa ka jingleh babha, ym ïa kiba U Blei, o, ïa kiba U Blei u la khreh lypa ba ngin ïoh ïaid ha ki. Sa shisien ha ka ban ka por mynta ngi long ki jingthaw jong U Blei, kita ki jingthaw babha suda ki jong U Blei, ïa kiba U Blei u la khreh lypa ba ngin ïoh ïaid ha ki. Amen. Te kiei kiei baroh kiba U Blei u leh ha ka jingim jong ngi ki long babha suda, bad khnang ba kita ki khun jong ngi kin ïoh ban ïaid ha ka. Te mynta ka sngi ruh ka dei ka sngi kaba thymmai, ka sngi kaba kmen, bad ka sngi kaba bha ba U Trai u la buh na bynta jong ngi ba ngin sngewsih. Amen. Katno ngut na pdeng jong phi phi sngewthuh ba ka sngi U Trai u la thaw ïa phi ban sngewsih? Don. Katno ngut phi sngewthuh U Trai u thaw ïa phi ka sngi ban ïa kmen? Amen. Ngin wan ka por mynta ngin ong, Blei long babha. Ngin ong U Blei long babha. Kham jam U Blei long babha. Shisien sa, Blei long babha. Ngin rwai jam Blei long babha. Ngin ong lang o Blei long babha. Sa shisien, sa shisien, sa shisien, ong ka por mynta ngin rwai jam, ngin rwai lang ngin ong Blei long babha. Ngin ong U Blei long babha. Ngin ong lang Blei long babha. Hooid u long u babha. Rwai jam. Me long u kpa jong nga, u nongpyndap, u nongsan. Ngin ong lang. Kum ki khun jong me, ngin mane ïa me shirta. Sa shisien me long u kpa jong nga, ngin ong, me long u kpa jong nga, u nongpyndap, u nongsan. Kumno ngi, kum ki khun jong me, ngin mane ïa me shirta. Blei long babha, baroh ngin rwai jam, ngin ong lang U Blei long babha. Ngin ong lang Blei long babha. Ngin rwai jam Blei long babha. Hooid u long u babha. Me long u kpa jong nga, ngin ong. Me long u kpa jong nga, u nongpyndap, u nongsan. Ngin ong, kum ki khun jong me, ngin mane ïa me shirta. Sa shisien me long u kpa, me long u kpa jong nga. Oh, u nongpyndap, u nongsan. Kum ki khun jong me, ngin mane ïa me shirta. Oh, me la leh bha ïa nga. Ong ba sngewmut ka por ngin ong, nga sngewnguh eh shisha. Oh, ngin ong lang. Kumno ngan ym pynïaid. Baroh ngin rwai jam. Kumno ngan ym pynïaid. Come on. Ngin ïa kynthih shuwa mynta. Ha, ha. Ngin ïa kynthih mynta baroh. Wan pynka ïano, ïano. Blei long babha. Blei long babha. Nga dang leh dom ïa phi. Ngam leh, Blei long babha. Ïa, kham stes. Blei long babha. Ïa, oh, dang ba dang Blei long babha. Ïa, tu chungkom shi, tu chungkom maning tu Blei long babha. Dang ura kumtu ruh te. Blei long babha kumta Trai. U Blei haba u leh bha ïa ngi, u leh bha kumta Trai. U leh bha shisha em. Te balei pat ngi ngin sngap jar pat, ngin sngap jar Trai. Phi lah ban kynthih. Tang ar ngut ne khmat. Shadien pat kynthih phi ngin. Come on, once more. Nga kwah na ka por mynta ngi don ha ka jaka bha tang nga kwah baroh ngi leh kmen, nga kwah ngi rwai da jingkyrkhu bad jingkmen. Hynrei shuwa kata to nga tharai dei ba ngi khlem pat ïaroh ïa U Trai lai sien. Wai ar lai. Haleluya. Ngi khublei ka por ki parmarjan baroh ba don sawdong jong phi da ka jingïeit ong ïaroh ïa U Trai ong ruh kumjuh o phi ruh hangne mo. O sngewkmen ban ïohi da ka dur jong phi, sngewkmen ban don ryngkat bad phi, sngewkmen shisha ban ïoh ban ïaroh ïa U Trai lem bad phi. Te ka daw ka jingïeit na ka por ïa kren phai shadien, phai shadien, phai shadien, phai shadien, phai shadien. Na ka por mynta ngin kren mih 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 na ka shong jong phi ruh khublei bha ïa ki. Nga kwah sa shisien baroh kiba bha shisha kiba sngewthuh ba ïoh jingbha na U Blei ki rwai jam na ka por mynta. Wei ar lai ngin ong Blei long babha. Baroh ngin rwai jam Blei long babha. Oh, Blei long babha. Hooid u long babha. ïoh sngew baroh ka por. Ale, ale, ale. Sa shisien baroh ngin ong ale. Ngin ïa mane. Baroh ngin wan. Ngin ïa mane. Nga kwah baroh na ka liang shi kyrmen. Katba la. Ong ngin ïa. Ong ngin pynjam la ki jingrwai kiba don na ka liang u Jisu. Pynjam kiba don na ka liang u Jisu. Baroh kiba don na ka liang u Jisu. Pynjam kiba don na ka liang u Jisu. Pynjam baroh kiba don na ka liang u Jisu. Bad baroh kiba don na ka liang u Jisu. Baroh kiba don na ka liang u Jisu. Nga kwah baroh pynlait lut kynti mynta, wai ar lai. Baroh ha kawei ka por. Baroh pynlait lut, baroh ngin ïaroh. Oh, baroh peit na. Oh. Ngin rwai jong peit na, na ka liang shi kyrmen ïaroh, ngin rwai, ngin ïaroh. Baroh ngin rwai jong. Shisha mynta nga, mynta nga tip phi ki. Mynta nga tip baroh ba phi. Baroh kiba don hangne ba peit kumjuh kine ki. Kam jam nongjop suda kin pyrta jam. Tang ki kynthei shuwa pyrta jam. Ko lem kynthei shuwa na ka por mynta. Ko kwah pynpynlait lut ki kynthei shuwa na ka por mynta ki nong. Tang kata shuwa kynthei na ka por mynta. Ki shynrang bad nga pyrta jam ki nong. Oh, baroh shynrang kin rwai jam ki nong. Kam jam pynlait lut baroh shynrang ki nong. Bad baroh pyrta jam ha kane ka por. Sa shisien ngin ong, shisha mynta ngi tip ba ngi dei nongjop. Bad baroh shisha mynta ngi tip ba ngi dei nongjop. Baroh shisha mynta ngi tip ba ngi dei nongjop. Baroh kawei ka hok ngin kynti rwai sa wai ar. Ngin ïa mane, ngin ïa mane, ngin ïa mane, ale. Ngin ïa mane. Once more, once more, baroh ngin ong ale. Oh Jesus, oh Jesus. Ngin rwai, ngin rwai, ngin. Ngin ïa mane. Oh, ngin kawei lagi, ngin rwai jam, ngin ong, ngin. Ngin pynjam la ki jing. Soi jam em don por. Soi jam em don por ban ïaleh ïa. Come on, Mister Banbha, baroh ïa. Hey. Come on, soi jam em don por. Mynta, mynta, shisha mynta, na ka liang sha ka mon baroh, twist, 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 mynta, baroh twist lang shisha, ngan ïa phi kmen mynta, nga kwah baroh kin dang na ka por mynta, ngin ïa twist lang ruh shisha, oh, ngin ïa twist ruh mynta, ngin ïa twist lang shisha, baroh pyntra jam bad baroh nongjop twist lang mynta, ngin ïa twist lang shisha, nga kwah baroh kin leh kmen kin pyrta mynta. Once more, baroh, rwai jam ngin ong. Hey. Oh, ngin ïa mane. Come on. jubab, tang jubab. Ki bym pat ïoh kin jubab eh mo. Mano ki briew ba kmen tam duh ha pyrthei? Shisien. Ki briew ba don lut kiei kiei baroh trai. Ki briew ba. Mano ba ki briew ba kmen tam duh ha pyrthei? Mano? Kiba tip, kiba, amen. Kiba tip ïa kata kin ong jam. Shisien kwah ban kylli. Mano ki briew ba kmen tam duh ha pyrthei? Ba ïoh Jisu, mano, dei mano? Tang kiba kmen rah ktien ka pom mynta kin ong jam dei ma nga. Shisien, mano ki briew ba kmen tam duh ha pyrthei? Amen. Shisha em? Phi kmen tang shisien U Blei em? 5 baje haduh 6 baje da nangtu pat. Hynrei phi kmen man la ka sngi. Kena em? Tang ka kiba kmen, dei tang kiba kmen ka por. Kiba kmen kin rah jam, kiba sngewsih, phi lah ban shong noh ha jaka shong jong phi. Hynrei phi kmen suda baroh, amen. Don ba shong, ki paralok jong phi ba shong, don ba shong, don ba shong. Don ba shong. Peit tu para man jong phi, don ba shong. Phi ong ba, nai lei ïeng sa ïeng nu phi don seng u lera. Don ba shong. Ra kwah ban ong ïa phi. Lada ha ka pyrthei em. Nga ju ong ïa kata. Ym donkam ban ong ale ngin ïa kmen, ki kmen beit hi. Ra katno tam ha U Trai lei. Ngim donkam ban ong to ngin ïa shad, nga ngeit skhem syntem jura phi la long beit. Es, es, es. Dei ym dei na. Em, te ka dang donkam ban ong to ngin ïa pynkhih, nga ngeit phi la long mynsiem phi long beit. Oh, subang ni to. Oh. Kumno to? Holy Ghost party, because the Holy Ghost party never stop. Ka ju sngew kata. Ngi don ha ka jingdon ryngkat jong U Trai bad ka party jong U Trai bad ha ka jingdon ryngkat jong U Trai ka jingshakri jong ngi, ka jingrwai jong ngi kam ju stop. Amen. Te kiba kmen ka por mynta nga kwah ki rwai jam. Tang kiba kmen ka por ki rwai jam ma. Ngin rwai ka por mynta. Come on. Okay, jingïam ka sah shimit, ba long kumta ki rwai. Jingïam ka sah shimit. Nangta pat. Jingkmen ka dei mynta. Nangta pat. Balei ngin pynsngewsih haba don jingkmen katne katne. Nang shisien baroh ngin ong lang kumno. Jingïam ka sah shimit. Jingkmen ka dei mynta. Balei ngin pynsngewsih haba don jingkmen katne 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 katne. Don jingkmen ha ïing jong ki ba. Haleluia. Haleluia. Ngin ai khongsan ka pung ka jingïaroh ïa U Trai. Haleluia. Ka daw don ka jingkmen tang ha ïing jan jong num tu. Ai ba pop pat don. Ba pop te destruction. Juman ba. Kano phi shem sha ba ka don ka jingkmen ha ïing jan jong phi. Don juman teng teng ne juman ki juman ba kynja mynsiem ta. Teng teng don ki ba jia. Hynrei kynmaw pat. Ba uta u juman ne uta ba man um lah ban ktah kti ïa phi. Namar balei? Namar balei? Namar balei? Haba ngi don ha ka liang jong u. Haba ngi don ha ka liang jong u. Kumno? Haba ngi don ha ka liang jong u. Haba ngi don ha ka liang jong u. Ym lah. Ym lah. Ym lah ïa nga. Haba ngi don ha ka liang jong u. Haba ngi don ha ka liang jong u. U Soitan da lei lei un ym lah. Nongshong shisien baroh ngi ong. Haba ngi don ha ka liang jong u. Khublei ba lah ban leh pyrshah baroh ngi. Haba ngi don ha ka liang jong u. U Soitan da lei lei. Come on, come on, come on, come on, baroh ngi wan jong ngi. Da lei lei. Da lei lei. Ïa no, mynta, mynta, baroh, mynta jam baroh ngi. Da lei lei. Da lei lei. Ngi rwai jam na ka por da ka jingrwai ngin pyrta ngin ong. Ki jingrwai ngin ïa rwai mynta ngin ong. Ngin pyntip ïa u Soitan ba um lah ïa nga. Um lah, um lah, um lah. Sa shisien baroh ngin ong. Da ki jingrwai ngin ïa rwai mynta ngin ong. Oh, ngin pyntip. Ngin pyntip ïa u Soitan ba um lah ïa nga. Lada shisha um lah ïa phi. Lada wan jam kynti baroh ngin ong. Um lah. Da lei lei. Um lah. Da lei lei. Um lah. Oh, shisha ki la shu sma da sna, wan jam. Da lei lei. Da lei lei. Um lah. Okay, ngin ong. Lah ma phi ne lah u Soitan. Um lah, um lah, um lah. Lah ma ngi ne lah u Soitan. Okay, bro, bro, bro. Ïa u Soitan ba um lah ïa nga. Um lah, um lah, um lah. Haei u Soitan u don keiñ mynta. Hapoh ki kjat jong nga. Ngi leh aïu ba kumta hapoh ki kjat jong ngi pat, ngi leh aïu. To, to, na. Ngin ïa kyrdan lang mynta. Come on, hey, baroh, ngin ïa kyrdan lang mynta. Come on, come on, baroh, ngin ïa kyrdan lang mynta. Come on, pynsleh jong phi, ngin ïa kyrdan lang mynta. Pynsleh jong phi. Pynsleh jong phi. Ngin ïa kyrdan lang mynta. Kham jam, kham jam, kham jam, ngin ïa kyrdan lang mynta. Kham jam, kham jam, baroh, ngin ïa kyrdan lang mynta. Kham jam, baroh, come on, ngin ïa kyrdan lang mynta. Kham jam, kham jam, baroh, ngin ïa kyrdan lang mynta. Sa shisien, sa shisien, ngin ïa kyrdan lang mynta. Sa shisien, sa shisien, ngin ïa kyrdan lang mynta. Baroh, wan jam, ngin ong lang. Da lei lei. Twist, twist, twist. Twist, twist, twist. To, ym ïa, ym ïa, ym ïa, to. Ngi shu leh bieit ïa ka don jingmut na. Te balei? Ym ïa, ym ïa, to, to. Te balei? Shu shu khyndiat mo. Ngi em shong ba bieit sdang te ngi da rwai. Em dei na. Shong ba jingrwai ïaroh ïa kumtu. Jingrwai Blei ïa kumtu. Kumtu i thaw. Tu ngi pah mane ruh. Kumtu ruh. Hei jingrwai lah ba leh kumtu. Long pah mynta ïa mane. Long long pah mynta ïa mane. Long long pah mynta jingïaseng. Tang ar ngut ba long, kine ki dress pat, long pastor. Katu bit ban long kumtu pastor. Long ban twist jingïaseng. Ïa bun doi. Ngi leh mynta kumtu twist twist khroi khroi don jingmut ne shu leh bieit ne. Sa sngap mo ngi peit ka por sa sngap ki ong hi kine. Don jingmut kumno? Kumno kan kumno? Kumno don jingmut kumno? Sympat ïa u Soitan. Lympat ïa u Soitan. Oh, mister. Yes, ngi lympat Soitan namar nga la ong mynne phi, U Blei u la ai ka bor ïa ngi ba ngin. Ta ka daw kaba nang phi, da kane ka kjat em ngi kyrdem ïa u mynta. Hooid, u leh ïa ngi man la ka sngi, ngi ruh ngi leh ïa u man la ka sngi. Ta ka daw kaba nang phi, ngi pyni kein kumno ngin kyrdem. Lehse ym sngewbha kyrdem mo, ngin kyrdem mynta kein. Ngi leh kumno, ngin shu ïa twist, twist, twist bad ngin ïa. Ngin ïa twist, twist, twist bad ngin ïa. Ngin ïa kyrnem ba ngin ïa twist, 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 ngin ïa. Ngin ïa twist, twist, twist. Ngin leh bha sa, ngin leh bha. Ngin ïa twist, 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 ngin ïa. Ngin leh bha, leh bha. Twist, twist, twist. Ngin leh bha. Twist, twist, twist. Hey, twist, twist. Hey, ngin twist, twist, twist. Ong ngin ïa twist, twist, twist. Ong ngin ïa twist, twist, twist. Baroh. Hey, come on. Ong ngin ïa twist, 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 ngin. Shitom te mynta sa shitom. Ta amen. Ïaroh ïa u Trai. Ta ka daw ym don kaei kaei kaba kham kmen ban lait ban ïa kaba ngi don ha ka jingdon ryngkat jong u Trai lane ban don bad u Trai. Amen. Ma ngi tip ïa kane kawei, ba ngi mih nangto ngim mih shuh kum kijuh ki briew. Ngi la mih da ki briew pat kiba kumwei. Te nga ngeit skhem, nga kwah ban ong sa shisien, kumba phi wan mynne phin ym long shuh kijuh ki briew. Hynrei u Trai la pyllait ïa phi, u Trai la pynkhiah ïa phi, u Trai la pynsleh ïa phi. Ngin ai ka jingthap kti sha u Trai ha ka por mynta. Ngin rung na ka bynta sha ka jingmane. Ngin mane ka jingmane sha u Trai ha ka por. Haleluia. Ïaroh ïa u Trai. Ïaroh ïa u Trai. Kawei na ka jingduwai kaba u Trai u ai ïa ngi dei ka jingduwai ka jong u Trai. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, long kaba khuid ka kyrteng ka jong me. Wan ka hima ka jong me. Long ka mon ka jong me ha khyndew kumba ha bneng. Ha khyndew kumba ha bneng. Kaei kaei ba ngi ngi leh ha kane ka khyndew, kaei kaei kaba ngi ngi teh ha kane ka khyndew kan teh ha bneng. Kaei kaba ngi pyllait ha kane ka khyndew kan pyllait ha bneng. Amen. Phi tip ïa kata? Kaei kaei kaba ngi ngi leh ha kane ka khyndew, ngi teh ha kane ka khyndew, ka teh ha bneng. Lada ngi pyllait kaei kaei ha kane ka khyndew, la pyllait ha bneng. Kumba ha khyndew kumta ha bneng. Wan ka hima ka jong me, long ka mon ka jong me ha khyndew kumba ha bneng. To ai ngi jingbam man la ka sngi. To map ruh ïa ki ryngkang ki jong ngi. Ki ryngkang kim dei ki pop. Ki ryngkang ki jong ngi kim dei ki pop. Ka don ka jingïapher ha ka ryngkang bad ka pop. Ka pop ka dei kham palat ban ïa ka ryngkang. Ka ryngkang ka dei kaei kaei kaba ngi ngi leh man la ka sngi. Lehse ngim leh ïa ka pop hynrei ki ryngkang ki jong ngi. Lada ngi leh kaei kaba sniew, kam dei ka pop hynrei ka dei ka ryngkang. Ka ryngkang ka jong ngi ka dei ba ngi ngi leh man la ka sngi ban pynsngewsih ïa u Mynsiem Bakhuid. Ki ryngkang ki jong ngi. Ngin rwai kane ka jingrwai ym tang da ki kyntien, ym tang da ka sur, hynrei pat shisha da u Mynsiem. Bad ha ka jingshisha ngin rwai kane ka jingrwai, ngin sngewthuh shisha ïa kiba ngi ngi ong ha kane ka por. Ngin kane ka sngi ngin ong. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, bakhuid long ka kyrteng jong me. Bakhuid, bakhuid Trai ngi mane. Sha bymjukut Trai ngin mane. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, bakhuid long ka kyrteng jong me. Bakhuid, bakhuid Trai ngi mane. Sha bymjukut Trai ngin mane. Kumno pat lang U Trai baroh ngin ong. Amen. Amen. Ai kan long ko. Ngi pynbna ha kane ka jaka ba ka hima ka jong U Jisu kan wan, kan synshar halor baroh. Ka hima ka jong me Trai bad ka bor ka jong me. Wan ka hima jong me Trai, long ka mon jong me ha ngi, kumba ha bneng kumta hangne ha khyndew. Naba jong me ka hima, ka bor bad ka burom ruh, bad ngi rah ki kti baroh lang ngi sakhi. Wan ka hima jong me Trai, long ka mon jong me ha ngi, kumba ha bneng kumta hangne ha khyndew. Naba jong me ka hima, ka bor bad ka burom ruh, ba ngi rah ki kti baroh lang ngi sa, ngi pynbna ngin ym wan. Wan ka hima jong me Trai, long ka mon jong me ha ngi, kumba ha bneng kumta hangne ha khyndew. Naba jong me Trai, naba jong me ka hima, ka bor bad ka burom ruh, ba ngi rah ki kti baroh lang ngi sakhi. Amen. Amen. Ai kan long kumta bad hala ngi pynbna ngin ong amen. Amen, amen, amen. Ai ka jingsuk jong u kan long ha ngi. Amen. Amen. Ngi pynbna ba ai kan long kumta bad hala kyrta. Amen. Amen. Ngi pynbna ba ka jingsuk jong U Trai kan long ha ngi. Ngin ong sa shisien. Amen. Amen. Ai kan long kumta bad hala kyrta. Amen. Amen. O ka jingsuk kan long ha ngi. Amen. Oh, amen, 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 amen. Oh, amen. Amen, amen. Ba kan long kumta. Ai kan long kumta ha jingim jong nga. Oh, Jisu. Ai kan long kumta. Ai kan long kumta. Ai kan long kumta. Amen, amen. Ngi pdiang ïa kaei kaba me ong Jisu. Ngi pdiang, ngi pdiang. Wan ka hima jong me Trai, long ka mon jong me ha ngi, kumba ha bneng kumta hangne ha khyndew. Naba jong me ka hima, ka bor bad ka burom ruh, bad ngi rah ki kti baroh lang ngi sakhi. Wan ka hima jong me Trai, long ka mon jong me ha ngi, kumba ha bneng kumta hangne ha khyndew. Naba jong me ka hima, ka bor bad ka burom ruh, bad ngi rah ki kti baroh lang. Ngin pynbna sa shisien, ngin ong wan ka hima, wan ka hima jong me Trai. Ka hima ka jong U Jisu. long kumta. Hai kan long kumta. Hai kan long kumta. O Jisu, hai kan long kumta. Hai kan long kumta. Hai kan long kumta Jisu. Ngi pynbna, ngi pynbna. Amen. Ngi knieh la ki kti ha kane ka por, shynrong. Ngi knieh la ki kti ha kane ka por. Knieh la ki kti, khaphrip la ki khmat. Wat nym peit ïano ïano. Wat nym peit ïano ïano ha kane ka por. Wat nym peit shano shano, wat nym peit ïano ïano, wat nym peit jia aïu. Hangno hangno phi don, lada phi don hangne, ne phi don ha ïing ka jong phi, lane phi don sha katei kawei ka kamra ruh, ha kane ka por nga kwah pynknieh la ki kti. Namar u Mynsiem u jong U Trai um trei tang ha kane ka jaka, u trei ha ka por ba phi rwai, u trei ha ka por kaba phi pynbna. Amen. U trei ha kato ka jaka kaba phi don. U trei bad u kwah ban ktah. Ai ka hima ka jong u kan long ha ka jingim ka jong phi. Ai ka bor ka jong u kan trei ha ka jingim ka jong phi. Ai ba ha ka por ba ki briew ki ïohi ïa phi, kin ym ïohi ïa phi, hynrei kin ïohi ïa U Jisu. Ka burom ka jong u, ka bor kaban trei hapoh jong phi, hapdeng jong ki. Ai ba kin ïohi ïa U Jisu, ka jingtyngshait, ka burom ka jong U Jisu, ka burom ka jong U Syiem halor ki syiem, ha ka dur khmat ka jong phi, ha ka jingim ka jong phi. Kin ym ïohi shuh ïa kaba rim ka jong phi, kin ym ïohi shuh ïa kaei kaba phi long, ïa kaei kaba phi la leh mynshuwa, kin ym ïohi ïa ita i briew, kin ym ïohi ïa uta u briew, ïa kata ka briew kaba rim ka jong phi, hynrei kin ïohi ïa U Jisu hapoh jong phi, kin ïohi ïa kata ka hima kaba trei ha ka jingim ka jong phi. Ki ïohi ïa kata ka bor kaba trei ha ka jingim ka jong phi, ha kane ka por shu knieh la ki kti ban pdiang. Pdiang ïa ka bor ka jong u kaban trei ha ka jingim ka jong phi. Pdiang ïa kata ka hima ka jong u kaban synshar halor ka jingim ka jong phi. Pdiang ïa kata kaei kaei kaba un ai ha ka jingim ka jong phi, ba jong, amen. Ai kan long kumta. Bad ha la karta ha ka jingim ka jong nga. Ngin pynbna, ngin pynbna, ngin ong amen. Amen. Ai kan long kumta. Bad ha la, namar kan trei, kan trei ha jingim jong phi. Kan trei ka jingkyrkhu ka jong U Blei, ka jingkyrkhu ka jong U Jisu kan don ha ka jingim ka jong phi. Ki jingbam, ki jingbam, ki jingeh, ki jingïaleh, ki pyndykut ha kane ka por namar ka bor ka jong U Trai kan trei ka jingim ka jong phi. Ai kan long kumta, bad ha la karta. Amen. Amen. O ka jingsuk kan long ha ngi. O ka hima jong me Trai, long ka mon jong me ha ngi. Kumba hapdeng, kumta hangne ha khyndew. Naba jong me ka hima, ka bor bad ka burom ruh, bad ngi rah ki kti. Ha ka por ba ngi rwai kane ka jingrwai, ha ka por ba ngi rwai ïa kine ki ktien, nga kwah ban pynpuson shisha ka jingim ka jong phi. Ai kaei kaei kaba la teh hangne ha khyndew kan teh ha bneng. Pynbna ha kane ka khyndew, Trai nga la ïoh khiah. Namar kata yn teh ha bneng. Pynbna ha kane Sngi ngan ong, Amen, pynbna. Amen. Pyrtan jam ïa kata, ai kan long. Bad ha la ka rta. Amen. Amen. U ka jingsuk kan long ha ngi. Amen. Ngi pdiang Trai kata. Ngi pdiang Trai kata. Amen. Ai kan long kumta Trai, bad ha la ka rta. Ha ka jingim ka jong ngi, ha ka jingim ka jong nga. Ngin pynbna Trai, bad ngin long ki sakhi Trai, kiei kiei kiba me leh. Wan ka hima ka jong me Trai long ka mon jong me ha ngi. Kumba ha bneng kumta hangne khyndew. Naba jong me ka hima, ka bor bad ka burom ruh. Ngin ïa sakhi Trai ïa kata ha la ka rta ka jingim ka jong ngi. Ainguh ïa me Jisu. Ainguh ïa me Trai namar kiei kiei Trai kiba me la leh ha ka jingim ka jong ngi. Ngi klet noh Trai teng teng ban ainguh ïa me, ngi shu pan ïa me, ngi shu pan ïa me. Man la ka sngi ka jingim ka jong ngi ngi don beit tang ki jingpan ban pan ïa me Trai. Hynrei kane ka sngi Jisu ngi wan ban ong khublei shibun. Ngi ainguh ïa me Trai namar kaei kaba me la leh ha ka jingim ka jong ngi Trai. Ngi ainguh Trai namar ka jingpynkhiah kaba me la ai ha ngi. Lehse ym dei ha ka doh Trai hynrei ngi ainguh ba me la pynkhiah Trai ngi ha ka mynsiem. Ngi ainguh Trai namar ka jingsngewspah ka jong me Trai. Ïa kita kiei kiei kiba la pait ha ka jingim ka jong ngi ha kine ki khun ki jong me Trai. Ai kan long kumta bad ha la ka rta. Ngi pynbna ïa kine baroh. Ngi pynbna Trai bad ngi duwai Trai ba kiei kiba ngi ai Trai kane ka sngi ka jingkñia kaba ngi la ai sha me Trai ka long kaba hun. Ka long Trai kaei kaba me pdiang sngewbha Trai na ngi. Amen. Ai kan long kumta bad ha la ka rta ha ka jingim ka jong nga. Ha ka jingim ka jong ngi baroh Trai. Ha ka kyrteng Jisu ngi duwai, ngi pan, ngi ainguh. Kine baroh. Ki paidlang ki jong U Trai kin ong lang. Amen bad amen. Ngan ai ka jingthaw kti kaba jam sha U Jisu kane ka por. Phi lah ban shong ha ki jaka shong ki jong phi. Ha kane ka por, shuwa ba ngin leit sha kawei ka bynta jong ka jingshakri ka jong ngi, to ngin leit ban duwai na ka bynta ki briew kiba donkam ïa ka jingduwai ka jong ngi. Ki don shibun bah ki briew kiba don hapdeng ka jingpang ka jingshitom. Ki don hapdeng ka jingïaleh. To ngin leit ban duwai ba U Trai un pyllait ïa ki, bad U Trai un pynkhiah ïa phi. Kumjuh ruh phi baroh kiba peit na la ki jong ki ïing. Lane phi don ha kano kano ka jaka, lehse phi don ha ka jingthiah pang, phi don hapoh hospital, ngi duwai ba U Blei un pynkhiah bad un ktah ïa phi ha kato ka jaka kaba phi don. To ngin leit ban pyndem ha ka jingduwai. Trai Blei, ngi wan ha khmat jong me, A Blei jong nga, ngi wan ba Trai Kynrad ha kane ka por ban duwai, A Blei, na ka bynta ki briew, A Trai, baroh kiba don hapdeng ka jingdonkam, A Trai Jisu Khrist. Ïa ka jingduwai ïasaid ka jong ngi na kane ka jaka keiñ, A Trai. Trai, ngi wan ban buti ban duwai na ka bynta kiba don hapdeng ka jingpang ka jingshitom. Ngi duwai keiñ, A Trai, ba dei ma me U Blei, Trai, ban pynkhiah ïa ki. Dei ma me, Trai, U Blei ban ktah ïa ki. Ba dei ma me U Blei, Trai, ban ïashem, A Trai, ïa ka jingdonkam ka jong ki. Trai, bun na pdeng jong ki, ym tang ba ki shu pang ha kaba kynja doh, hynrei ki don, A Trai, kiba pang ha kaba kynja mynsiem. Ki donkam ïa ka jingpynkhiah. Ngi duwai keiñ, A Trai Kynrad, ba men pynkhiah, A Trai Blei. ïa ka jingpang kaba kynja doh bad kaba kynja mynsiem. Men pynkhiah ïa ki, A Trai beit, kiba don, A Trai, hapdeng ka jingïaleh jong ka jingim. Ka lah ban don, A Trai, kiba don ïa ka jingeh ha ka ïing ka sem. Nga duwai kein, A Trai Kynrad, dei ma me U Blei, A Trai, uban ïeng, bad dei ma me U Blei kein, A Trai, uba lah, A Trai Kynrad, ban pynïasuk, A Blei jong nga, ïa kata ka longïing kaba pra kein, A Trai Jisu beit. Ïa kata ka jingeh, A Trai, ba ki briew ki ïashem, dei ma me U Blei, A Trai, uba lah ban pyllait. Ngi da duwai kein, A Trai Kynrad, ba men leh kam ba, A Trai, ha ka jingim jong ki khun ki jong me, A Trai Kynrad. Bad ha kane ka por, A Trai, kumjuh kiba peit ïa ngi, A Trai, lyngba ka live telecast, Trai, bun na pdeng jong ki, A Trai, ki don, A Trai, ïa la ka jong ka jingdonkam. Nga da duwai kein, A Trai, ba men ïashem, A Trai, ïa ka jingdonkam ka jong ki, A Blei jong nga. Ba men ktah ïa ki, men pyllait ïa ki, men pynkhiah ïa ki, A Trai Jisu beit. Trai, ngi ngeit, A Trai, ba ka bor ka jong me, A Trai, ka treikam ha ka jingim jong ki iwei pa iwei, A Trai. Ha ka kyrteng ka jong U Jisu ngi duwai. Amen bad amen. Ngi ngeit haba ngi duwai na kane ka jaka, U Trai u leh ki kam ba, bad U Trai u leit ban ktah ïa ki briew kiba donkam ïa ka jingduwai ka jong ngi. Hooid, ngin ym lah ban jer kyrteng ïa baroh ki briew. Hynrei nga ngeit ba U Blei, ngi shakri ïa U Blei uba ïohi lut, uba tip lut, bad haba ngi duwai, nga ngeit ba U Blei u leit ban ktah ïa kita ki briew kein kiba donkam ïa ka jingduwai ka jong ngi. Ngin leit pat ha kawei ka bynta ban shakri ïa U Trai ha kane ka por lyngba ka jingai ka jong ngi. Ngin leit ban bet sha ka kam ka jong U Blei. Bad ha kane ka por nga khot ïa i Bah Shan Ïangjuh ba in wan shane shakhmat bad ba in duwai ban pynkyntang ïa kine ki jingainguh. Ngin leit ban duwai. Ko Kpa jong ngi ba ha bneng, ngi wan hangne ha khmat jong me ban ainguh ïa me ko Trai ha kane ka por. Dei ma me ko Trai ngi ainguh namar ka jingbha ka jong me, ïa kaba me ko Trai me la pynlah ïa ngi ha kane ka por, ïa kaba ban wan ha kane ka jaka, ïa kaba ban shakri ban mane, ba ban ïaroh ïa ka kyrteng bakhuid jong me. Trai Jisu, ha kane ka por ngi duwai me kyrpad ba ha kane kaba me long U Blei uba bha bad U Blei uba shibun, bad U Blei uba kynrei ka jingisynei ha kane ka por. Trai, ngi wan ha khmat jong me da ka mynsiem ka jingsngew bad ka jingainguh ïa me ko Trai. Ngi wan ha kane ka por ha khmat jong me namar ba ngi wan ban ai sha ka kam ka jong me Trai. Ngi wan ban bet sha ka kam ka jong me. A Blei, nga duwai ha kane ka por ha khmat jong me. Kumba me la kular ka ktien jong me kaba pynkynmaw ha kane ka por, ha kane ka Salm kaba 103 ba ong ko Trai, ko mynsiem jong nga to kyrkhu ïa U Trai. Bad baroh ha ka kyrteng bakhuid jong u. Ko mynsiem jong nga to kyrkhu ïa U Trai. Bad wat klet ïa ka jingleh bha jong U Trai. Bad Trai Jisu, ba ngim klet ïa ka jingbha ka jong me Trai. Ngin wan na khmat jong me ban wanrah ïa ka jingai sha ka kam ka jong me. A Blei, nga duwai ha kane ka por, nga myntnei ïa ban kyrkhu ïa ki khun ka jong me baroh Trai. Ngi ngeit me la kyrkhu ha ka taïew baroh shi taïew. Bad Trai, ha kane ka por, ha kane ka sngi ngi wan ban bet sha ka kam jong me Trai. Nga duwai ko Trai ba myntnei ïa ban kyrkhu ïa ki khun jong me, ki ïa kawei pa ka kti Trai, ïa ka ban thep, ïa ka ban pla ka jingainguh Trai. Ngi ngeit me la kyrkhu da kaba bha tam hapdeng jong ki. Trai, nga duwai, nga ngeit skhem ka ktien ka jong me ka pynkynmaw da ka na u Malaki me ong to, wat lam ïa ka jingshiphew sha ka jingainguh, ha baroh ban long sha ka ïing ïa ka jingbam, ha ka jingshakri ka jong me. A Blei, nga duwai, nga ngeit skhem ïa kaba me la kular me ong, ba me ong, Trai, nga duwai ba me ong men tynjuh ïa nga ha kane ka sngi, ha kane ka jingai ka jong me Trai. Men tynjuh ha ki khun ka jong me ïa ka jingai sha ka kam jong me Trai. Ngi ngeit ha ki khun ka jong me ki tynjuh Trai, ngi ngeit me ong ngan sneng noh ïa uto u nongbam duh. Me sneng noh ïa ka jingpang shitom, me sneng noh ïa ka jingeh, me sneng noh ïa ka jingduk, ïa ka jingkyrduh baroh Trai. Trai, nga ngeit me la kular, nga ong ngan plie noh wang bad ka jingkhang bneng, men theh noh buk bad ka jingkyrkhu ha ka dang ïam jaka shuh. Trai, nga ngeit skhem ïa ka jingkyrkhu jong me, ba ki khun jong me kyrkhu ïa ki kam ki kti ba ki trei ha ka bynta baroh, ha ka kti jong ki ba ki ktah, ai ba kin man bha, ba kin man kharoi ha la ka sngi Trai. Trai, nga duwai, nga ngeit skhem ba me kyrkhu, bad me la kular ko Trai, ngeit skhem me ong, to ai ym da ka pynbor, ym da ka pynsngewsih. Ba ngi ngeit me ong nga ïeit ïa kita kiba ai da ka dohnud kaba kmen. Trai, nga ngeit ki khun ka jong me kin ai ym da ka pynbor, hynrei kin ai da ka jingkmen. Trai, nga ngeit skhem me la kular me ong ngan kyrkhu ïa phi 30, 60 bad 100 sha. Bad nga ngeit bad ngi kam kynti ïa kata ka jingkyrkhu ka jong me. Trai, nga duwai ïa ka pisa haba ngin thep sha ka pla jingainguh. Trai, nga duwai, ngi pynkyntang ïa baroh. To ai ba ka ministry ka jong me ka photnat ko Trai ban pyndonkam ïa kata, ban ïalam ban lap ïa ka gospel jong me, ban jop ïa ka mynsiem kaba kordor. Shibun ka mynsiem kaba kordor ki shym la pdiang lane ki shym la ïathuh ïa me Trai. Ngi ngeit namar ka jingai ka jong me Trai, kin ïoh ban pdiang ïa me, ban wallam sha ka hima ka jong me Trai. Ngi ngeit ko Trai, ngi da duwai, ngi pynkhein tang ïa kine baroh ha ka kyrteng ka jong U Jisu Khrist uba na Nasareth. Amen bad amen. Katba ngi dang ai sha ka kam ka jong U Blei, nga ngeit ba U Trai un kyrkhu ïa phi iwei pa iwei katba phi dang kner ïa ki kti ki jong phi ban noh sha ka kam ka jong U Trai. Bad ngin leit ban pynbna, ngi don ïa ki jingpynbna ha kane ka por. Kumba phi ju tip ba ngi ju don ïa ka jingshakri ha kane ka jaka na ka taïew sha ka taïew. Ngi don ïa ka jingshakri ha kane ka jaka man ka sngi Balang bad man ka sngi U Blei jong ka taïew ha ka por janmiet 5 baje. Bad kumjuh ruh ngi don ïa ka jingshakri ha ka sngi Saitjaiñ ha ka por mynstep 8 baje haduh ka por 10 baje ngi don ïa ka jingïaseng duwai. Ha ka por nohphai sngi 2 baje ngi don ïa ka Kidzo Praise, ka jingïaseng jong ki hep ki barit. Lada phi don ïa ki khun rit kiba phi kwah ban wan ïalam ïa ki sha ka jingshakri, phi lah ban wan ïalam ïa ki ha ka Kidzo Praise kaba dei na ka bynta jong ki. Bad kumjuh ruh ngi don ïa ka jingïaseng samla ha ka por janmiet 5 baje man ka sngi Saitjaiñ. Bad kumjuh ruh ngi don ïa ka jingshakri hapoh Mawlai ha man ka sngi U Blei ha ka por mynstep 11 baje. Lada phim lah ban wan shane, phi lah ban wan pat ha kito ki jaka ruh man ka taïew. Bad ha kane ka por ngi sngewkmen ruh ban pyntip sha phi ba ngin pynlong ïa ka jingïaseng ar sngi, ka jingïaseng kyrpang kaba ar sngi, bad phin sngewbha ban kynmaw ïa ki tarik, ka dei 30 bad 31 tarik mynta u bnai. Kane ka long ka jingpyntip na ka bynta jong phi kiba shong na ki ïing, lane phi don ha kino kino ki jaka ruh, lada phi don bad phi dang peit ïa ka program ka jong ngi, kane ka long ka jingpyntip ba ngin don ïa ka jingïaseng kyrpang ha ka 30 bad 31 tarik jong u bnai March. Ka jaka kan dei hapoh Soso Tham Auditorium. Lane ngi ju tip naduh mynshuwa ju khot ïa ka ka State Central Library kaba don hapoh IGP. Bad ha ka sngi Saitjaiñ ngin pynlong lai tylli ki jingshakri. Kumba ngi ju long hangne, ngin pynlong hi lai tylli ki jingshakri naduh ka por jingduwai. Nga ngeit ba phi baroh phin ïa wan ban don bynta lang ha ka jingduwai ha ka por mynstep 8 baje. 8 baje haduh 10 baje kan dei ka por jong ka jingduwai kaba ngin pynlong ha ka 30 tarik, ka dei hapoh Soso Tham Auditorium. Nangta ngin ïoh pat ïa ka jingïaseng nohphai sngi ha ka por 2 baje, bad ha ka por janmiet 5 shiteng ngin ïoh ïa ka jingïaseng paidbah. Kaba 2 baje bad 5 shiteng ka dei ka jingïaseng paidbah. Bad ha ka sngi U Blei ngin ïoh lai tylli ki jingshakri ha ka por mynstep 10 baje, ha ka por mynsngi 1 baje shiteng, bad ha ka por janmiet 5 shiteng. Kumta ngi khot sngewbha bad ba phi baroh, nga ngeit ba namar ba ngin ym don ïa ka jingshakri ha kane ka jaka, te kumta nga ngeit ba ngin ïohi ïa phi baroh ha kane ka jingshakri ha ka 30 bad 31 tarik. Bad ngi sngewkmen ruh ban pyntip sha phi ba kan dei ruh ka sngi na ka bynta ki khynnah Bible School, ka fourth batch, ka batch kaba saw, ki la dep ïa ka exams ka jong ki. Ki ong ïa ngi mynne, ngi sngew kumba lait, to, ka shait don ka kyntien ba ju ong na lait ksuid. Te ki da sngew relief ïa lade namar ba ki la dep lait, ki la dep thoh ïa ka exam kaba khatduh ka jong ki. Bad ki kmen. Ka don ka jingbynnud, ka don ruh ka jingkmen. Hynrei ngi ainguh pat ïa U Blei ba kiba bun kin ym shu pynkut, hynrei kin sa ïa snoh lane kin join pat sha kawei pat ka Bible School kaba ngi ju khot ïa ka ka ISOM, ka Potternet Ministry School. Kin sa ïa snoh pat hangta, ki sa enroll ïa lade hangta pat ba kin don pat bad ngi sa ha ki shisnem shiteng ar snem. Te kine ki khynnah kiba la dep ïa ka jingpule ka jong ki ha kane ka batch, ka graduation ka jong ki kan dei ha ka 31 tarik ha ka por mynsngi 1 baje. 1 baje shiteng ka dei ka por kaba ngin sdang ïa ka jingïaseng. Hynrei ha ka 1 baje ngin sdang ïa ka graduation service ka jong ki. Bad ngin graduate ïa ki. Te ngi da khot sngewbha ïa phi iwei pa iwei, bad ma phi kiba peit na ki ïing ruh ngi khot sngewbha ba phin wan ban ïa sakhi lang, ban ïohi ïa kine, mo, kaba ki la dep pyndep ïa ka jingpule ka jong ki, bad kumjuh ruh ba ngin ïoh ban pynkupbor pat ïa ki. Bad ngi ainguh ïa U Blei ba Katno ngut ngi don ngan ym pat ïathuh, hynrei phin sa tip pat ha ka sngi ba graduate, katno ngut ki khynnah ki graduate. Bad ka long ruh ka jingpyntip ba ïa ki form jong ka Bible School ngi la dep pyllait. Te lada phi kwah, nga ngeit ba phi ïa kwah hi. Te nga kyrpad ba phin shim noh ïa ki form na Porternet, bad phin submit noh, bad ngin ïoh ban sdang ïa ka batch kaba san jong ka Khasi Bible School ha ka taïew kaba ar jong u bnai April. Te ma phi kiba la dep pyndap form, tang ba nga ong nga taïew ba ar, te wat ym wan klas, ngin sa phone ïa phi. Namar ba ngin leh pat ïa ka orientation. Te ngin sa phone ïa phi, bad ma phi pat ki bym pat submit ïa ka form, phin sngewbha ban submit noh ïa ki form ki jong phi. Ki bym pat shim pat ïa ki form, phin sngewbha ban wan shim noh ïa ki form ki jong phi. Nga ïeng ruh ban pyntip namar ba ka dei ka live telecast, phi ïa don lut hangne. This time ngi la nang add shuh shuh ïa ki classes. Te ka class kan long beit lai sien hi shi taïew. Hynrei kan long pat, ngi don ïa ka class kaba mynstep. Don na pdeng jong phi phin ong ba ngam lait baroh shi sngi. 6 baje mynstep ngi la ïoh, phin ïoh class. Te 6 baje kan don ka class kaba nyngkong. 10 shiteng ka dei ka class kaba ar. 3 shiteng ka dei ka class kaba lai. 7 baje janmiet, 6 shiteng janmiet ka dei ka class kaba saw. Bad kumjuh ruh ngi don ïa ka class kaba dei man ka sngi Saitjaiñ. Te kumta nga ngeit ba phin ym donkam eh ban wad daw, namar ba ngi la ai kita ki class bad phi lah ban jied ban wan ban shong ha iwei na ki class. Bad nga ngeit ba U Trai un kyrkhu ïa phi lyngba kine ki jingpyntip. Bad ha kane ka por ngin leit ban ïohsngew noh pat ïa ka ktien ka jong U Blei na ki shakri jong U Trai. Bad ha kane ka por nga khot ïa i Pastor Bantei bad kumjuh ruh i Kong Rose ban pynkylla ïa ka ktien. Hynrei shuwa ïa kata nga aiti biang sa shisien ïa ka worship team ba ngin leit ban mane ïa U Trai katba ki shakri jong U Trai pat ki wan ban shim ïa ka por ka jong ki. Ïeng ha kane ka jaka shong jong ngi ha kane ka por. Ngin leit ban pynbna ha ka por ba U Jisu u pyrta ïa u Lazarus ha ka lum jingtep ka jong u, ka don ka sur. Ngin ong ka sur ba jam, ka kren bad ka pynbna. Ai ba kata ka sur kan pyrta ïa ngi mynta. Ngin ong ka sur ba jam, ka kren bad ka pynbna. Ka sur ba jam, ka kren bad ka pynbna, u ong, Lazarus, mih, ïeng joit mynta. Katto la biang hangto, lino mynta. Jingduh jingkyrmen, jingsngewsih hangta. Jingïap ham don por shisha. Ngan ïeng nangne, ngan long jingpla. Saw sngi me don ha lum jingtep, la spah la soh hangta. Jingsngewsih ha ka ïing jong ka Meri bad ka Martha. Jisu u long ba ïeit, u long ba nongïehnoh shisha. Ka por ka long ka dei mynta, un leh ïa ki sngewbha. Ka sur ka jam, ka kren bad ka pynbna, u ong, Lazarus, mih, ïeng joit mynta. Katto la biang hangto, lino mynta. Jingduh jingkyrmen, jingsngewsih hangta. Jingïap ham don por shisha. Ngan ïeng nangne, ngan long jingpla. Ïoh i ruh de ngi long kumne, ngim lah shisha ban khie. Ka doh ka im mynsiem. por ka long, ka dei mynta un leh ïa ki kam ba. Ka sur ka jam ka kren bad ka pynbna u ong, ale khun to mih. Ïeng joit mynta. Katto la biang hangto ha lino mynta. Jingduh jingkyrmen, jingsngewsih hangta, jingïap hang don por shisha. Ngan ïeng tang te ngan long jingphla. Jingpynkhih ïa ka jingngeit, jingartatien kam lah. Dei ma me A Trai ba khot ïa nga. Ka sur ba jam ka kren bad ka pynbna. U Mawkhang, u Mawkhang, uba heh, uba long ka jingkah. Jingpynkhih ïa ka jingngeit, jingartatien kam lah. Dei ma me A Trai ba khot ïa nga. Ka sur ba jam ka kren bad ka pynbna u ong, ale khun to mih. Ïeng joit mynta. Katto la biang hangto ha lino mynta. Jingduh jingkyrmen, jingsngewsih hangta, jingïap hang don por shisha. Ngan ïeng tang te ale khun to mih. Ïeng joit mynta. Katto la biang hangto ha lino mynta. Jingduh jingkyrmen, jingsngewsih hangta, jingïap hang don por shisha. Ngan ïeng tang te ngan long jingphla. Ngan long jingphla. Ngan long jingphla. Ngan long jingphla. Ngan pynbna. Hallelujah. Yes, Lord. Yes, Lord. Hallelujah. Yes, Lord. Hallelujah. Thank you, Jesus. Trai, ngi ainguh ïa me ko Pa. Sa shisien ha kane ka por ngi don ha kane ka jaka ban mane ban ïaroh ïa ka kyrteng kaba khraw kaba don bor, ka kyrteng kaba long halor ki kyrteng baroh. Lord, we come to thank you for your presence amidst us as we are able to praise and worship your name that is worthy and great and deserves all the honor. Ngi ainguh ïa ka jingpynsleh ka jong me kaba tuid ha kane ka jaka. We thank you, Lord, for your anointing that comes and flows into this place. Ai ba ka jingpynsleh ka jong me That your anointing kan pynjot ïa ka lyngkor jong ka jingdum baroh. break every yoke of darkness. Ngin long kiba laitluid ha ka presence ka jong me. We will be free in your presence. Kren ïa ngi ko Trai. Speak to us, Lord. Ka ktien ka jong me By your words. kan long ka bam ïa ngi. That may be food for us. Kyrteng Jisu. In the name of Jesus. Amen. Amen. Ngin ai kti ba jam sha U Trai. Let us give God loud clap of praise. Phi lah ban shong ha ki jaka shong jong phi. You may be seated in your place. Ainguh ïa U Blei. Kane pat ha kane ka janmiet ngi ïa don lang ba ngin ïa shakri ïa U Trai. We thank God that we are gathered this many people of God to worship Him. Ai khublei ïa phi uwei pa uwei baroh ha ka kyrteng U Jisu. Ïa phi kiba hangne bad ïa phi ruh kiba peit ha ka live telecast ha kane ka por. To greet all of you in the sweet name of Jesus, you who are here with us as well as you who are watching us. Katno ngut ka sien ba nyngkong? Is there anyone who coming here for the first time? Hallelujah. So I'd like to welcome you. Ainguh ïa U Blei na bynta jong phi. So we thank God for you. Ainguh ïa U Trai, ainguh ïa U Trai. Ha kane ka por ngin ïa peit noh ïa ka ktien ka jong U Blei. So let us look from the Word of God. Haba nga la duwai, ong Trai, kaei ba ngan buh While I was praying, ha kane ka janmiet ha khmat jong kine ki khun ki jong me, kane ka ktien. Lord, Trai u ai nga ïa kane ka ktien na u Zechariah kane ka lynnong ba 4 dkhot ba 6. While I was praying, Lord, what should I keep before your people to speak and share with them? God gave me this word from Zechariah. Lynnong ba 4 dkhot ba 6. Chapter 4, verse 6. Kane ka dkhot ïa kaba ngi la ju ïohsngew ha na ka por sha ka por. The word that we have been hearing many times. Ka Baibl ka ong ne, ynda kumta u la ïathuh bad u la kren u da ong, kane ka long ka ktien U Trai ha u Zerubbabel, ka da ong, ym da u paid ïapom lymne da ka bor, hynrei da u Mynsiem jong nga, ong U Trai ki paid. And this was the word that came to Zerubbabel, that not by might, not by power, but by my spirit, says the Lord of hosts. U Trai u ong, ym dei da u paid ïapom, ym dei da ka bor. For the word of God says, the Lord says, not by might, not by power, Hynrei da u Mynsiem jong nga. But by my spirit. Ngi i hangne ba ka la don ka jingpyrshang ban tei ïa ka temple. And here we see they have been trying to build this temple. Ka temple kaba nyngkong ka la jot, ka la pra phom ha ka jingpynjot ka jong u Nebuchadnezzar. And by Nebuchadnezzar, the first temple was destroyed and brought down. La ong ba la pynjot ïa kane ka temple ha u snem 587 BC. And about 587 BC, this temple was brought down. La pynjot ïa ka ba la pynpra ïa ka phom, ym don ei shuh. It was broken into pieces and nothing was left. Ba la ring mraw ïa ki Israel bad ki Judah shapoh sha Babylon. And Israel and Judah were taken as bondage to Babylon. Ba ka Baibl ka ïathuh. And the Bible says, Ka ban shem ïa kata mo, na u Jeremiah 52, na u Syiem lynnong ba 24, ka ïathuh ïa ngi ïa kine ki dkhot. From Jeremiah or Book of Kings, we can read about all these descriptions. Ngi i ba la pynjot ïa ka temple, bad ba ym don ei ei shuh namar ki Israel ki la phai dien na U Blei. And so it was recorded that this temple was brought down and broken to pieces. Why? Because his people had turned away from him. Wan u Nebuchadnezzar, u pynjot ïa ka temple, tan mraw snem, ring mraw ïa ki 70 snem, ki don ha ka ri nongwei hapoh Babylon. And for about 60 years they were as foreigners in Babylon. Hadien nangta ki la wan phai pat. But when they returned, Bad ki la sdang ban shna pat ïa ka temple kaba ar ha u snem 516 BC. And began to build this temple again in 516 BC. Bad ha ka por ba ki la ïatei. And while they were building, Ka don shibun ki jingeh. There were many difficulties they had to face. Namar ki dang wan na ka jinglong mraw, phin i hangne ba ym don ka pisa, ym don pilaiñ. Because they had returned from bondage, and so they did not have finances. Ym don syiem, ym don mano mano ba ïalam ïa ki. They did not have a king, no leader. Ka jingeh suda. They had tough time. Ki don sa ki nongïaleh pyrshah ruh, ki nong Samaria ki ïaleh pyrshah ban pynïeng ïa kane ka temple. Then also they had to face enemies like from Samaria who were against building this temple. Dang shem ïa kata na u Ezra ka lynnong ba 4. And this is recorded in Ezra chapter 4. Ban tei pat ka long kaba eh. To rebuild is very tough. Ban pynïeng ka long kaba eh. Because to erect something is very tough. Ki la pyrshang da ka buit da ka bor. They tried by might, by power, Hynrei ym poi shano shano ruh. But they went nowhere. Hynrei da ka khubor na U Blei ka wan ban ong. Therefore, the word of God came. Ym da u paid ïapom, ym da ka bor. Not by might, not by power, Hynrei da u Mynsiem jong nga, ong U Blei. But by my spirit, says the Lord. Amen. Amen. Da u Mynsiem jong nga, ong U Trai. By my spirit, says the Lord. Bad ha kane ka por ki don ruh ki prophet kum Ezra bad u Haggai, kiba ïadon lang ta ban ai mynsiem ïa ki ha kata ka jingim mynsiem ba kin tei ïa kata ka temple. But during these days, we had a prophet like Ezra and Haggai who gave them encouragement so they can rebuild the temple. U Zerubbabel u long kum u governor, ym dei u syiem, u governor ha kane ka por. And Zerubbabel was like a governor during this time. Bad ma u, And he, ryngkat bad kata ka jingai bor, bad ka jingai ktien na U Trai, ki la sdang ban tei kata ka temple. By the strength he received, the word that came from the Lord, they began to rebuild the temple. Namar ba kam dei da ka bor ka jong ki, kam dei da ka jinglah ka jong ki, da u Mynsiem jong U Blei kumta ki la lah ban pynïeng ïa kata ka temple. For it was not by their strength or power or by might, but by the Spirit of the Lord that they were able to rebuild. Ka ong hangne ka dkhot kaba 7, me long uei u lum bakhraw? Verse 7 says, "Who are you, O great mountain? Ha khmat u Zerubbabel men kylla madan. Before Zerubbabel you shall become a plain." Te nang ngi shu rwai da ka jingrwai, o ïa ki lum ba yn pynkynriah, ngi i shisha u don u lum ba uba khraw, uba heh haduh katta katta ban pynïeng kata ka temple ba U Blei u ong ko lum ba me long uei ha khmat u Zerubbabel. And therefore we sing the song saying, "The mountain shall be removed," because we know here the word says, "Zerubbabel, who is he that the mountain shall also be removed?" Ka dei da U Mynsiem jong U Trai. But this takes place by the Spirit of the Lord. Haba nga kren ha kane ka por ngi i ruh ka ktien ka jong U Blei. The word of God also says, Kaba U Jisu u kren. Which was spoken by Jesus himself. Lada ngi pule ha kane ka por na u Mathaios ka lynnong ba 21, dkhot ba 21. Matthew 21, verse 21. Kaba ka dkhot ba 22 ruh ka ong kumne ka ktien ka jong U Blei. Verse 22 as well says, Ngin ïa pule ha kane ka por. Ka ktien ka jong U Blei ka ong kumne. U Jisu te u la ïathuh bad u la ong ha ki, shisha nga ong ha phi, lada phi don ka jingngeit ba phin ym sngew artatien, phin ym leh tang kata kaba la leh ïa uta u dieng dumbur, hynrei lada phin ong ha une u lum ruh, long ba la rat noh bad ba la noh ruh sha ka duriaw, yn sa leh kumta. Bad ïa kaei kaei baroh kaba phi pan ha ka jingduwai da kaba ngeit phin pdiang. And this is the word that Jesus said, saying that if you have faith and do not doubt, you shall ask the mountain to be thrown into the sea, and it shall happen. And whatever you ask in prayer, you will receive if you have faith. Kawei na ka jingai ka jong U Mynsiem ka dei ka jingngeit. For one of the gift of the Spirit is faith. Hangne haba ong U Mynsiem jong U Blei, ym da ka buit, ym da ka bor, hynrei da U Mynsiem, u dei U Mynsiem jong ka jingngeit. For here, when the word says, "Not by might, not by power, but by Spirit," and the Spirit is faith. U Blei u ong lada me don ïa U Mynsiem jong ka jingngeit, wat ki lum ba kiba ïeng ha khmat jong me kin twa lut baroh, kin kylla madan tad. For the Lord said, "If you have faith, you ask this mountain to be taken up, and this mountain shall be plain." Bad ka ong hangne, bad un pynmih ïa u maw ba ha khlieh da kaba risa, ka jingaiei, ka jingaiei to kan long ha u. And he will also bring forth the stone, saying that by grace, by grace it would happen. Bad da shisha, And therefore, un tei kata ka temple, he will rebuild this temple, pynïeng ïa uta u maw, raise the stone, uba long ka jingaiei, ka jingaiei. That is grace. Uta u maw u dei uei? And who is this stone? Uta u maw u dei U Jisu Khrist. This stone is Jesus Christ. Da kaba risa. By rejoicing. Ka jingaiei, ka jingaiei to kan long ha u. For this grace, grace to it. Lada ngi don ïa ka jingngeit. If we have faith. Bad haba ngi pdiang ïa U Mynsiem jong ka jingngeit. And when we receive the spirit of faith, ngin pynkhraw ïa U Jisu. We will exalt Jesus. Lada ngim don U Mynsiem jong ka jingngeit, if we do not have the spirit of faith, ngin ym lah ban pynkhraw ïa U Jisu. We cannot glorify Jesus. Ïaroh ïa U Trai. Praise the Lord. Lada ngim don U Mynsiem jong ka jingngeit, if we do not have the spirit of faith, lada kita ki lum ba kim madan, if those mountains shall not be moved, U Trai un ym ïoh ïa ka burom. The Lord shall not receive the honor. Hynrei haba ngi don U Mynsiem jong ka jingngeit, but if we have the spirit of faith, phin i phi don lum ba aïu ha jingim jong phi. You will see what kind of mountain you have in your life. You have sickness. Phi don jingshitom. You have diseases. Phi don jingkyrduh. You have shortage. Phi don ki jingeh. You have these problems. Phi don kiba kumno kita ki jingeh ha ka jingim ka jong phi, lada phi don ïa U Mynsiem ka jingngeit, phin ïohi ba kita baroh kin twa lut. So no matter what problem you are facing in your life, but if you have the spirit of faith, all these mountains shall be moved. Kita kin kylla madan. And it shall become plain. Ïaroh ïa U Trai. Praise the Lord. Katno ngut na pdeng jong phi phi don jingeh ha kane ka sngi, kwah ban i kti. How many among you have problems in life? I would like to see your hands. Oh, shisha ai nguh ïa U Blei phi don jingeh. Thank God that you have these problems. Don ki lum ba ha ka jingim ka jong phi, no problem. For you have these great mountains in your life, but yet no problem. Phi la wan sha kane ka jingïaseng. You have come to the service. Bad nga ngeit U Trai un ai phi U Mynsiem jong ka jingngeit. I believe God will give you the spirit of faith. Un ai phi U Mynsiem jong ka jingngeit. The spirit of faith. Ba phin ïohi. That you may see. Ba ïa kata kaba phi la pyrshang baroh shi katta da ka buit da ka bor. That whatever you have been trying all this time by might, by power, kam poi shaei shaei ruh. You're not going anywhere. Hynrei nangne shakhmat phin i da U Mynsiem jong U Blei, phin ïohi ba kata kaba phi pyrshang kan long beit. But henceforth, by the Spirit of the Lord, whatever you're trying, you shall achieve. Amen. Amen. U lum ba aïu u don ha ka jingim jong phi? What great mountain do you have in your life? Hato ka dei ka pop? Is it sin? Ka pop ka bat shibat ïa phi. Sin is holding on to you. Phi la pyrshang ban im hok, hynrei kumno re kumno re, kum tlot biang poi biang shajuh. You try to live a righteous life, but somehow you're returning back to the same. Phi mih na kane ka jaka, haba phi don ha kane ka jaka, phi sngew kum phi don ha U Mynsiem, hynrei mar syn poi bad ka pyrthei phi jah lut kita ki jingsngew baroh. When you are here praising God, you feel like you are righteous, but as soon as you leave, you go to the world and you are worldly again. Te phi ïakynduh bad ki paralok jong ka pyrthei, Phi la klet lut kiei kiei baroh. You meet your friends of this world and you forget everything. Kum kren biang kumjuh, kum leh biang kumjuh. You happen to speak the same way, do the same thing. Phi kup ïa ka jaiñ nangne, da la poi shatai kum sngew bym don jaiñ shuh. You're wearing clothes when you come here, but when you go out there, you feel you're naked. Hynrei nga ngeit ha kane ka miet. But I believe this night, ba U Trai, God, un pynkup ïa phi will clothe you da U Mynsiem jong ka jingngeit. by the spirit of faith. Amen. Amen. Ba phin mih nangne. That you may leave from here Ba phin ïohi ki kambah ka jong U Blei ha ka jingim jong phi. and see miracles of God in your life. Ka Baibl ka ong ïa kata. Bible says, Ym da ka buit. Not by might, Ym da ka bor. not by power. Phi don buit ne? Do you have this might? Donkam ne em ban don ïa ka buit pat? Do you need to have it? Donkam ban don buit? Do you? Donkam, donkam ne? Do you need it? Donkam ne em ïa ka bor? Do you need power? Donkam lang ho. You do. Tang ba khlem Mynsiem jong U Blei ym leh kam. But without the Spirit of the Lord, it is useless. Te ngi hap don ka buit, ngi hap don ïa ka bor. We should have might, have power. Tang ba kaba kham kongsan eh ngi hap ban don ïa U Mynsiem jong U Blei. But greater than this, the most important is to have the Spirit of the Lord. Ngi i kumno ba u Noah u tei ïa ka ïing lieng. We saw how Noah built the ark. Ym dei ba u la tei da ka buit da ka bor jong u, hynrei u la tei da U Mynsiem jong U Blei. Not by might, by power, but by the Spirit of the Lord. Te dei hangta ba kata ka lieng ka khlem fail. Therefore, his ark did not fail. Tyngkhuh ïa ki maw, tyngkhuh ïa ki lum, tyngkhuh ïa ka dieng ki siej, ka khlem pra. It hit the stones, the trees, the mountains, but it did not break. Tyngkhuh ïa u lumbah, nga ngeit u lumbah u kylla madan. I believe when it hit the mountain, it became plain. Tyngkhuh ïa ka dieng, jaka ba kan pait, kheiñ man ki dieng. It hit the trees, but yet it broke those trees. Namar ba la tei ïa ka Because it was built da U Mynsiem jong U Blei. by the Spirit of the Lord. Nga ngeit phin long ka ïing lieng jong Noah kaba eh haduh katta katta. I believe you'll be Noah's ark that is so strong. Ba lada phi la tei ïa lade For if you have built yourself in the Lord, ha U Trai, da ka jingngeit, by faith, ka jingngeit kan pyntwa ïa ki lumbah. Your faith shall bring down these mountains. Phin ym ngam lano lano ruh. You will not drown ever. Kan ym jia kiei kiei kiba sniew ïa phi. Nothing bad shall happen to you. Lada phi don ïa U Mynsiem jong ka jingngeit. If you have the spirit of faith. Ka Baibl ka ïathuh ïa ngi. The Bible tells us. Ba la don ki briew kiba U Mynsiem jong U Blei u wan ha ki. There were people upon whom the Spirit of the Lord came. Ka Baibl ka ïathuh ïa ngi ba U Mynsiem jong U Blei u la wan ha u Samson. The Bible says the Spirit of the Lord came upon Samson. Phi tip ba U Mynsiem jong U Blei u wan ha u Samson, u Samson u leh kumno? You know, when the Spirit of the Lord came to Samson, what did Samson do? Ka Baibl ka ïathuh ïa ngi da ki pule kitab Nongbishar ha kane ka por. Bible tells us, if we read from the books of Judges, 14, Nongbishar 14. Judges 14. Ngi i hangne ba U Mynsiem jong U Blei u la wan ha u Samson. Nongbishar, lynnong ba 14, dkhot ba 5, 6, ka ong kumne. Judges 14 verse 5, 6 says, Ka ong, ynda kumta u Samson u la leit hiar bad u kpa bad ka kmie jong u sha Timnah, ba u la wan sha ka brisoh waiñ ka Timnah, te ha khmih u sing khynraw u la kyrhuh pyrshah ïa u. Te U Mynsiem U Trai u la wan bor bah halor jong u, ba u la kad ïa u kumba kad ïa i khun blang, te um shym la don ei ei ha ka kti jong u, hynrei um shym la ïathuh ïa ka kmie ne ka kpa jong u. So it was time when Samson came down with his parents to Timnah, he met this roaring lion. But then the Spirit of the Lord came upon Samson, and he tore the lion as if he was tearing a goat. Haba U Mynsiem jong U Blei u wan ha u Samson, When the Spirit of the Lord came to Samson, u kad ïa ka shyntur ka jong u sing kumba kad ïa i khun blang. He tore open the lion as if he was tearing a young goat. Nga phi da phi tar ïa i khun blang da kti la jong dang eh ha. See, even if you were doing this to a young goat, it would have been very tough. Hynrei u da tar ïa uta u sing kumba tar ïa i khun blang. But he tore the lion as if tearing a young goat. Ba u sing u da babe ba u leit ban attack ïa i Samson. And the lion must have regretted he went to attack Samson. U sing haduh mynta u dang don. The lion is still here. Ba uta u dei u Soitan. And that is Satan. U Soitan u wan beit ban kyrhuh ïa phi na kamon na kadiang. Satan comes and roars about your left and right. Ban pyntieng ïa phi, ban pynsmiej ïa phi, ban pynsheptieng ïa phi man la ka por. To threaten you and warn you and to bring that fear upon you. Un kyrhuh ruh. Oh, ka shyntur, oh, u ang ruh lehse kaba i ma shisha da peit te. And he also opens his mouth as if he would devour you. Un pyntieng ïa phi. To bring fear in you. Don ki briew ki bym nang ïohthiah namar ba tieng. There are people who cannot sleep because they are afraid. Ki tieng, they are afraid that they may be sick. Ki tieng ïoh ba ki ïap. They are afraid they may die. Ki tieng ïoh ba ki lut noh ka pisa. They are afraid they may be out of their money. Te don ki briew shu peit sah ïa i passbook. Therefore, there are people who keep on looking at their passbook Ïoh lut noh pisa. that they are not out of it. Ne ïoh don ba tuh ne. Or someone may not steal it. Kato pisa ba thep ha ïing shipang shipang la leit peit ïoh jah. So the money that you're saving at home, you keep on checking that is there or not. Te dei hangta ki don shibun kita ki jingpynsheptieng ha ka jingim ka jong u briew. So there are a lot of things that brings fear to people's life. Ka Baibl ka ïathuh ïa ngi shisha ba u Soitan u long kum u sing uba kyrhuh uba ap ïano ba un ïoh nguid tylli. Bible truly says that there is this lion that roams about to devour. Who would he devour? Lada phim don ïa u Mynsiem jong U Blei. But if you don't have the Spirit of the Lord, phin sheptieng ïa ki jingkyrhuh. You will fear these roars. Phin sheptieng ïa la ka jong ka jingim. Also your life. Phin sheptieng ïa kita kiba phi ïashem, phi ïakynduh ha ka jingim ka jong phi. You will fear these experiences and encounters you have in your life. Lada ka jingpang ka wan. If sickness come, phi peit ïa ka report. You look at the report. Phin ong nga la ïap noh hangne. And you think that you're going to die. Phin ym ïap. But you'll not die. Amen. Amen. Tar ïa kato. Ym dei tar ka report. Tar ïa kato ka jingong ha ka kyrteng U Jisu. Kane ka report phi ong nga tar kane ka report ha ka kyrteng ka jong U Trai. Kumba phi kad ïa u sing kad kumta na ka jingngeit da u Mynsiem. But by the spirit of faith in your life as well, tear away that fear that has brought into your life. Amen. Amen. Phi i ki khun. You see your children. Ba kim kohnguh shuh ïa phi. They don't obey you anymore. Ki la ïaid la ka jong ka lynti. They're moving on their own way. Pan map shuh lade namar ki pop jong phi shuwa hi. First seek forgiveness for your own sin. Lehse phi khlem hikai bha ïa ki khun jong phi. Because maybe you have not taught them. Shu hikai beit ban tip shi tip sngi. You are only teaching them to be good, well behaved. Hynrei khlem hikai ban tip ïa U Blei. But did not teach them how to know the God. Pan map shuwa Trai, khlem hikai bha ïa ki khun, map ïa nga Trai. So ask forgiveness from God, saying that, "Lord, I seek forgiveness for I did not teach my children." Kylla ba mut shuwa ïa lade. You first need to repent. Bad nga ngeit. And I believe. Lada phi la kylla kaba mut. If you first repent. Bad haba phi la kylla shisha u Mynsiem jong ka jingngeit un wan ha phi. And truly repented, the spirit of faith will come upon you. Bad lada phi duwai. And when you pray, ki khun jong phi kin kylla. Your children will turn. Amen. Amen. Mynta ki ong beit tang ki khun ban kylla. Now we keep on saying that children may repent, Hynrei ïa lade pat khlem kylla. But not yourself. Long hi. Can that be possible? Nga ju ong ïa kata bun sien. Oh, don ba wan ong pastor khun jong nga buaid drugs, nga ong phi pat buaid duma. So someone comes and say, "Oh, pastor, my children have gone into drug addiction," and I say, "But you are addicted to this tobacco." Nga ong nga phi hap ban kylla ba mut shuwa ma phi. So I say, "You first need to repent." Nga ong nga ïeh noh tu duma. I say, "You need to leave all these tobacco." Ong ni ka eh palat phi pastor. And they would say, "Oh, it's so tough, pastor." Nga ong u khun jong phi ruh ong ka eh ban ïeh drugs. No wonder your child also would say, "It's so difficult to leave that drug." Bad nga ngeit. And I believe. Lada kam dei da u Mynsiem jong U Blei. If it is not by the Spirit of the Lord, ka eh ban pyndykut. It is tough to break. Eh ban pyndykut. Very tough to break. Oh, shisien ba la teh hi u Soitan em ka eh ban pyndykut. Once you have been tied by Satan, it's very tough to release. Hynrei nga kwah ban ong ïa phi. But I'd like to tell you, wat nym pyrshang da ka buit da ka bor jong phi. Don't try by your might or power. Don ki briew ba la ïathuh khana ba ïa phla mo la bret te ïa utu duma, la bret utu raja hangtu hapoh jaka thied ñiut. Hynrei ba shu bret da ka bor la jong tang lashai la kynmaw biang la leit shim biang. So somebody came and said that I have thrown all these tobaccos that I've been chewing in the dustbin, but the next day I wanted it again and went and took it back from the dustbin. Ni ka wan katu ka jingkwah ni shu dai, kynmaw shu nym tu ni hangtu jaka bret ñiut leit wad biang te kyndang leit peit biang. Oh dang don shim biang nangta tyndung biang thep biang. Because the desire to have it was so strong that you were thinking, "Where have I kept it?" Thought that, "Oh yes, it is in the dustbin." Went and took it and put it back in the mouth. Ka duma ruh kaba la bret to ha ïew leit shim biang te ym kynjing sait biang bam biang. So imagine the tobacco that wasn't thrown in the dustbin. You don't feel anything and you take it and put it in your mouth. Te dei tang ngeit ïa kane kawei. Therefore, I believe this. Lada phi la kylla kaba mut. If you have repented, ym da ka buit, ym da ka bor jong phi. Not by your might, your power, hynrei da u Mynsiem Bakhuid jong U Blei phin lah. But by the Holy Spirit of the Lord, you may. Bad lada phi la lah. And if you're able, khun jong phi ruh un lah. Your child also would be able. U lok jong phi ruh un lah. Your husband would be able. U lok jong phi u jngai, u phet sha jngai, um kwah wan sha ïing namar balei se ba barbaw than ne. If your husband don't want to come home, he always wants to stay away from home, maybe because you're grumbling too much. Mynsiem jong utu u lok ong ni da leit sha ïing nga sngewthait te namar katu ka lok tang synwan ma nga em ka la. So the spirit Kam dei da ka khmat kaba itynnad ka peit beit jong kaba me la wan. Of this husband. would not want to return home. Why? Because he know the face that his wife would be making. Hynrei kato ka bih pat em kaba don hapoh pata em da leit ma nga ni jingdang burom ba la palat. But this lady, if I go to any other place, her face is so pleasing. Da wan shuwa, bad deng phi la wan ni. When he goes there, he would even question him. Oh, so you have come? Um kwah ban dih tang ba namar ba ka. So he may not want to drink, but Namar kata pat ka nang te pynbiej, long kwah dih shu dih la ka dih pynhun ïa ka. Te la ngop noh hi syndon ta. But because she is so good at behaving towards him, he falls into it. Te ka dei kata. Therefore, Balei u lok jong phi u jngai? Why is your husband away from you? Peit bha. You have to check. Ïoh dei ka lok ne kiaw. Is it not the wife's problem or the in-law, mother-in-law? Ko kiaw, wat ju ïam da la phet pyrsa kurim. So please, mother-in-law, don't cry when your son-in-law is away. Ïam shuwa ba un phet. So please cry and weep before he leaves. Pyrsa ngan ïoh shu katno kum ma phi. So tell him, oh, where shall I get such a son-in-law? Pdiang ïa u Mynsiem Bakhuid jong U Blei, ym dei da ka bor, ym dei da ka buit jong phi, da u Mynsiem jong U Blei. Phi ïoh ïa uta u mynsiem jong ka jingïeit, phi ïoh ïa u mynsiem jong ka jingngeit. Pyrsa kurim kwah phet un kynmaw ïa ka kiaw. So when you have the spirit of faith, spirit of love, even if the husband wants to run away, he would remember the mother-in-law and not. Lada ka sniew ba ka dang ka lok da bha kiaw em te u shu shong la ka shong ïa phi. So sometimes I feel that if the wife is bad but the mother-in-law is good, he will remain. Ïa sniew lang em bad kmie bad khun, oh, ong bha ba leit shata te. But if both are bad, so he would rather leave. Te dei hangta nga kwah ban ong ïa phi. Therefore, I like to tell you. Lada don kine ki mynsiem kiba don kum kita nga ngeit U Trai un pyllait ïa ba kum kita ki jait mynsiem. If there are such a spirit that exist in you, I believe, I pray. U tnga un burom ïa ka tnga, ka tnga kan burom ïa u tnga. That Bad ka ïing kan ïa burom iwei iwei. The husband will respect and honor the wife as well as the wife to the husband. Phi ruh kum ki bahaïing em da ïa burom seh ïa kitu ki bahaïing ki jong phi. Lada dei i pyrsa kurim ba wan ha ïing, lehse phi dei ki ar kmie lai kmie, burom ïa i. In shu bang ban shong ha ïing jong phi, in long jingkyrkhu. So I'd like to tell even the relatives and family members, please respect and honor the in-law, and you will see that you'll have a very good relation. Wat jong, "Huh, utai khun jong no, mrad utai." So don't go telling or calling names to these in-laws. Treat ïa u kum u syiem. So please treat him like a king. Un ym kwah ban phet na ïing jong phi. And he will not want to run away from your home. Lada don kumtu mynsiem ba kuhiu, tu mynsiem uba shu at shimbum shimbum, ngin ïa duwai kane ka janmiet ba kita kin phet noh. So if there are such a spirit that always grumbles and make faces, we pray that such spirit will leave. Mynsiem barbau baroh un phet noh. All the grumbling spirit will leave. Mih beit da u mynsiem jong ka jingïeit. The spirit of love shall come. Ïaroh ïa U Trai. Praise the Lord. Nga sngewsih bha kane ka jylla jong ngi em ka jingïaphet tnga kaba la palat. I really feel sad to think that our state, you know, marriage relations are broken. U sing, ym dei tang ba u kyrkhu, u pynshoi ruh. For this lion not only roars but also complains. Kumba u long bseiñ uba pynshoi, kumta u ksuid u pynshoi. For here also, just like the Satan, so also comes and tempts. Te dei hangta nga kwah ban ong ïa phi. Therefore, I like to tell you, Ngi hap ban long kiba kham sian ban ïa u bseiñ. We have to be more wiser than the snake. Ngi hap don ïa ka buit namar ym da ka buit, ym da ka bor, ngi hap ban don ïa ka buit bad ka bor ba ryngkat bad ka jingtrei ka jong u Mynsiem jong U Blei. For we need might, we need power along with the work of the Spirit of the Lord. Khnang ba ki longïing jong ngi kin long ki longïing kiba kmen. So that our home, our family would be a happy family. Haba don kiba kum kita. When there are such, U Mynsiem jong U Blei u la wan ha u Samson. Spirit of the Lord came upon Samson. Ba u la tar ïa uta u sing. And he tore the lion. Bad u sing u la ïap hangta hangta. And the lion died there and then. Bad nga ngeit U Trai un ai phi ïa ka bor. And I believe God will give you that power. Kum kiba ngeit, ngin ïa duwai ïa kane ka janmiet phin ïoh sha ka bor kum jong u Samson. As believers, we'll pray that you will receive that strength, that power as Samson did. Ba phi lah ban tar lyngkhot lyngkhai, tar arliang ïa ka shyntur ka jong utu u sing uba kyrhuh ïa ka jingim jong phi. That you may have the strength to tear open that lion that is roaring in your life. Wan ka jingpynshoi. When temptations come, Wan ka jingbyrngem. When roars, these threatenings come, you will not fear. Amen. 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 Phi bud ïa u Jisu shah byrngem. When you follow Jesus, you are threatened. Shah kren sih. You have been spoken bad words. You have been spoken all these evil words. You will not be discouraged. Amen. Amen. Ym dei ba phi leh ïa kano kano ba sniew phi im, namar U Trai mat shah kren. Amen. You're not doing anything bad. You're living for God. Amen. Nga ngeit da u mynsiem ka jingngeit. I believe the spirit of faith. Phin kad ïa kiba kum kita. You will tear such. Nga ngeit. I believe. Ym tang ïa u sing hynrei phin kad ïa lade ruh ban pynrit ha khmat jong U Blei. You will not just tear open the lion, but you will tear yourself to humble before God. Bun sien em ba ngi dang don tu nga te ka daw ngim pat kad ïa lade em, te dei hangta u nga te ani da dei te pang sha kan. That is why many times, because we still have that self in us, we have that ego and we have not torn it. Tang lada don ba kren ïa phi, pha kumta kumta, ni, okay, ni. That is why when somebody speaks or threatens you and you are really hurt and you take it upon yourself. Shah kren ki ktien kiba laiphew jait. Because you have to hear all those words. Lada phi don ïa u Mynsiem jong U Trai. But when you have the Spirit of the Lord, phi la kad ïa lade ruh. You tear open yourself. Phi la kad ïa ka dohnud. You tear your heart. Phi la long kiba pynrit ha khmat jong U Blei. You're the one who humble yourself to God. Ba phin i ba uta u sing ruh la kad la ka kad hi. And you see that the lion have been torn itself. Amen. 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 Wat ju kad ïa ka jaiñ, kumba ong ka ktien ka jong U Blei, hynrei kad ïa ka dohnud. Just like the word of God says, don't tear the cloth, but tear your heart. Pynrit. Humble. Ha khmat ka jong U Blei. Before your God. Phi pynrit, phin ïoh pdiang ïa u Mynsiem jong U Blei. If you humble yourself, you will receive the Spirit of God. Ba phin long ki nongjop. And you'll be victorious. Ka ktien jong U Blei ka ïathuh de u Mynsiem jong U Blei la wan jur ha u David. The word of God says the Spirit of the Lord came upon David. Ba u David namar ba wan u Mynsiem jong U Blei. And because David had the Spirit of the Lord. Te dei hangta ym da ka buit ym da ka bor jong u, hynrei da u Mynsiem jong U Blei u la lah ban khyllem ïa u Goliath. There again, not by might, not by power, but by the Spirit of the Lord, he was able to win Goliath. Goliath u la long kumta u lum ba uba heh shisha. For Goliath was like that great mountain. Ym da ka buit jong u, ym da ka bor jong u, hynrei da u Mynsiem jong U Blei u la pynkhyllon ïa u Goliath. Not by his might or power, but he broke down Goliath by the Spirit of the Lord. Kum kiba ngeit ngi hap ban ïaid beit kine ki lynti, ngin kynduh ïa ki sing, ngin kynduh ïa Goliath. La thikna beit 100%. As believers, we have to face these lions and Goliaths in life. We know it. U Jisu u ong ïa kata, lada phi ïohsngew ka ktien jong nga ba phi leh ïa ki, ngan tharai ïa u kum u briew ba stad. For Jesus ba la tei ïa ka ïing halor u mawsiang. said, "If you hear these words and you do them, I will take you as a wise man who built his house upon the rock." But u ong hangto u ong ba ki slap kin wan, kita ki jingshlei kin wan, kita ki eriong kin wan beit. And there it says, the rain will come, the floods will go up, the storm will come. Kam mut tang ba phi la pdiang ïa U Trai phi la don beit ha ka bneng. Only by receiving Christ, it doesn't mean you are in heaven. Hynrei haba phi la pdiang ïa U Trai ruh, kita ki jingshlei kin wan. But when you have received the Lord, yet these floods will come. Kita ki slap kin wan. That rain will come. Kin wan kita ki eriong ruh kiban paswet ïa phi na ka mon bad na ka diang. And the storm will come and beat you from the left and right. Ki jingeh kin wan beit. These problems shall come. Ki Goliath kin wan beit. Goliath will come. Goliath un mih beit. Goliath will come. Lada ym dei na bar, If not from the la ban dei na ïing. outside, it can be from your own home. Lada ym dei nano nano, u lah ban mih nangno nangno, tang ba un don beit hi. He may come up from any way, but he will surely come Ban pynsyier ïa phi, ban pynsheptieng ïa phi. to threaten you and bring fear in you. Lehse ban kren beiñ ïa ka kyrteng U Blei jong phi. Also to speak evil against your God. Lehse ban shah ñiewbeiñ kumba shah ñiewbeiñ u David ruh. Or even be oppressed as David was. Nga kwah ban ong ïa phi. But I like to tell you, Phi don ïa u Mynsiem jong U Blei. you have the Spirit of the Lord. Phin pynkhyllem ïa u Goliath. You will bring down Goliath. Amen. Amen. Ta ka daw phi hap ban don ïa u Mynsiem jong U Blei. Therefore, you have to have the Spirit of the Lord. Lada phi don jingeh katno katno te nga ong ïa phi. No matter how great your problem you may have. Wan ki jingpynshoi kiba kumno kumno ruh. No matter what kind of temptations may come. Haba phi don ïa u Mynsiem jong U Blei. If you have the Spirit of the Lord, Phin pynkhyllem you will bring down ïa kita baroh. all these. Ka Baibl ka ong. Bible says, Ka la don sa uwei pat de. there was another. Ba uta u dei u Gideon. And that was Gideon. U Gideon ruh u ïoh pdiang ïa u Mynsiem jong U Blei. Gideon as well received the Spirit of the Lord. Nongbishar lynnong ba 6, dkhot 34. Judges 36, 34. 34. Nangta phin da pule ka lynnong ba 7, dkhot 16 ter ter haduh 23. Also 7:16 to up to 32. Ngi hangne ba ynda haba u Mynsiem jong U Blei u wan ha u Gideon, u Mynsiem jong U Blei u la pynshlur ïa u Gideon. Bad u ong ba men ïaleh kum ïa uwei u briew. And here, when the Spirit of the Lord came upon Gideon, he was given that strength and that encouragement, saying that he will fight as if against only one. That was the Midians. Dei ta ka Baibl ka ïathuh ba u Gideon u la jop shisha ïa ki Midian tang 300 ngut kita ki shipai ki jong u. And only by 300 of his soldier he won over the Midians. Ki Midian ki don da ki 30, 40 hajar ngut, ma ki tang 300 ngut. But the Midianites would have been about 30,000 and above. Ka Baibl ka ong ym da ka buit, ym da ka bor. The word of God says, not by might, not by power, Hynrei da u Mynsiem jong U Blei. but by the Spirit of the Lord. U Gideon u la jop ïa ka thma. Gideon won this battle. Ngam tip phi don thma kiba kumno ha jingim jong phi. I don't know what kind of battle you have in your life. Ka thma kaba kumno phi don. What kind of battle? Nga ngeit U Trai un ïarap ïa phi. But I believe God will help you. Amen. Amen. Ka thma, lehse ha kaba kynja doh, kaba kynja mynsiem. The battle that may be even the flesh or in the spirit. U Trai un ai phi ka bor ba phin jop ïa kane ka thma. The Lord will give you the strength that you may win this battle. Kynmaw kane kawei. Remember this. Ba ka thma kaba u Gideon u ïaleh. The battle that Gideon was in. U shu put tang da ka turoi. He only blew the trumpet. Hadien nangta ki pynpait ïa kita ki khra. After that, they broke down these clay pots. Ki tbeh ïa kata ka jingshai. Also the torch. Kumta ki la jop ïa ka thma. And that was how they won the battle. Ka Baibl ka ïathuh ba ki Midian ki la tynrah para ma ki, ki la dung para ma ki, ba ki la ïap para ma ki. And the Bible says the Midianites killed one another and they were over. Ka Baibl ka ong ïa kata ba ka jingïaleh jong ngi kam dei ïa ka doh ïa ka snam. Bible says our fight is not with the flesh and blood. Ka jingïaleh jong ngi kam dei ïa u briew. Not to a man. Hynrei ïa ki hima, ïa ki nongsynshar, ïa kita ki jingbymman ba kynja mynsiem ha ki jaka bneng. But all these principalities of darkness. Ki wan beit kita ki jingïaleh. These fights will come. Ka jingbitar ka wan ha phi lehse. Wrath and anger may come on you. Lehse ka lah ban wan ka jingbishni. Or even jealousy. Lehse kan wan kata ka jingshrai, ka jingdom. Or you are frustrated against somebody. Ka jingbitar. And you're angry. Kita hi ki dei ki nongshun. These are the enemies. Ka jingkwah lalot. Gluttony. Ka jingkwah ban ïaleh sngewbha. The desire of having pleasure with this world. Ki lah ban wan kum kita. Such thing may come. Hynrei phin jop. But you will win. Lada phi put ïa ka turoi. If you blow the trumpet. Pynkhraw ïa ka kyrteng U Jisu. And glorify the name of Jesus. Ka Baibl ka ong ïa kata, jar ba khot kyrpad ïa ka kyrteng U Trai un pynim ïa u. The Bible says, "Whoever calls upon the name of the Lord will be saved." Lada phi khot kyrpad ïa ka kyrteng ka jong U Trai. If you call upon the name of the Lord, phi put ïa ka turoi. And you blow the trumpet. Jisu. And say, "Jesus, me long uba khraw. You are great." Phi pynpra noh ïa kata ka met ka jong phi, ïa uta u nga u jong phi, phi pynpra noh ïa ka lade ka jong phi. And you break your own self. Pynkhraw ïa U Trai. And glorify God. Ka jingshai ka jong U Blei ka mih na phi. The light of God will come out of you. Ba kane ka jingshai kan pynrem ïa ki nongshun. And this light will win over the enemies. Namar u nongshun u dei uba shong ha ka jingdum. Because enemy resides in darkness. Bad haba phi don ïa kane ka jingshai. And if you have this light, ka jingshai kan pynjah ïa ka jingdum baroh. This darkness will be disappeared. Lada ngi pynlip ïa kine ki light. When we turn off these lights, ka dum kane ka kamra. This room will be dark. Hynrei mar syn meh kane ka light. But as soon as it is turned on, ka jingdum kam lah ban ïaleh pyrshah ïa ka jingshai. Darkness cannot come against the light. It has to be, ka hap ban kynriah. It has to leave. Te dei hangta u Gideon u jop ïa ka thma. That is how Gideon won the battle. U la put ïa ka turoi. He blew the trumpet. Pynpra ïa kita ki khra. Broke the pots. Ba kumta ki la tbeh ïa kita ki jingshai. And also took up their torch. U Mynsiem jong U Blei u wan ba u ai u ïa kane ka bor. Spirit of the Lord came and gave him the strength. U khlem leit ban dung ban pynïap ïano ïano. He did not go and stab anybody to kill. Hynrei But da U Mynsiem jong U Blei by the Spirit of the Lord, u jop ïa ka thma. He won this battle. Amen. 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 Don sa uwei de. There's another. Ba uta u dei U Jisu. And that is Jesus. Kat U Jisu ruh u donkam ïa U Mynsiem Bakhuid. Jesus himself needed the Spirit. Ka Baibl ka ïathuh ïa ngi ynda haba la U Jisu u don ha ka um ka jingpynbaptis. The Bible says while Jesus was on that water baptism. Ynda u la kiew noh kumne kumne na ka um, kumne u la ngam ha ka um, ba u la mih noh na ka um. Which means that while he was on the water and he was standing up from it. Ka Baibl ka ong ba ka la plie noh ïa ka bneng. The Bible says heaven was open. Ba kumta U Mynsiem Bakhuid u da hiar noh kum ka paro ha U Jisu. And so the Spirit of the Lord came down upon him like a dove. Nga ngeit ka shu long beit, wih, kumto, kum u ïohi u Ïoannis, ka shu hiar wut kumto, ka da wan rung ha U Jisu. And I believe John the Baptist saw this, how the Spirit came upon Jesus. Ba ka sur na bneng ka da ong, une u long u khun jong nga uba nga ïeit, nga sngewbha eh. And a voice from heaven came and said, "This, behold, this is my beloved Son, whom I am well pleased." U Jisu u leit sha u Ïoannis, phi lah ban shem ïa kata na Mathaios lynnong ba 3, ka dkhot 13 haduh 17. Ba u leit sha u Ïoannis, ba u ong, Ïoannis, pynbaptis ïa nga. Ba u Ïoannis u ong, kumno ngan pynbaptis ma nga ïa me, dei ma me kein Jisu ban pynbaptis ïa nga. Hynrei U Jisu u ong, to shah mynta namar ka long kaba dei ïa ngi, u ong, ban pyndep ïa ka hok baroh, bad u la shah ïa u kumta. And in Matthew 3:13 onwards, here Jesus went to John the Baptist and said to be baptized. But John the Baptist said, "I should be baptized by you." But Jesus says, "No, let this happen, for this is what it is supposed to be done." Nga sngewlyngngoh bha ïa kane kawei. I wonder about this. Ka jingpynbaptis ka dei tang ïa u nongpop te. That baptism is for sinner. Kumno ba u Jisu pat u leit sha ka um jingpynbaptis? Then how did Jesus go to water baptism? Kumno kat u Jisu u donkam ïa u Mynsiem Bakhuid? Why would someone like Jesus need the Holy Spirit? Dei kata ka dei ka jingshisha. And this is the truth. U Jisu u pyni ïa kane kawei. Jesus showed this. U ong lada nga nga leh ïa kane. For if I am doing this, Phi ruh phi hap ban leh lang. you shall also do. Ban pyndep To finish ïa ka hok baroh. all the righteousness. Hangta And then u Mynsiem Bakhuid u wan. the Spirit of the Lord Bad ba la came pyndap ïa u Jisu da ka bor. and filled him by the power. Ba dei hangta haba u ïaid sha ka ri khlaw. Therefore, when he went to the wilderness, Namar ba la pyndap ïa u da u Mynsiem. because he was filled by the Spirit, U lah ban jop wat ïa kata ka jingthngan. he won over hunger. U la jop ïa kata ka jingpynshoi. He won over temptation. U la jop ïa kata ka jinglong marwei ka jong u. And he won over his loneliness. U la jop namar ba u Mynsiem jong U Blei u wan ha u. He won because the Spirit of the Lord was on him. Kata ka dei ka jingshisha. And this is the truth. Phi bud ïa U Trai. If you follow the Lord, Phi la hap leit sha ka um ka jingpynbaptis. you have to go to water baptism. Phi hap ban ïoh pdiang ïa u Mynsiem Bakhuid. You have to receive the Holy Spirit. Namar khlem u Mynsiem phim lah ban leh ei. Without the Spirit, you can do nothing. Ym da ka buit jong phi. Not by your might. Ym da ka bor jong phi. Not by your power. Phi lah ban don lut ki jingnang ki jinglah baroh. Phi lah ban don ki degree kiba pher bapher. Hynrei khlem u Mynsiem jong U Blei ka long lehnohei. You may have all the knowledge and understanding, but without the Spirit of the Lord, you can do nothing. Phi lah ban don ki experience kiba pher bapher, lane ki expertise. Phi lah ban long kita ki briew kiba la experience bha, hynrei lada phim don ïa u Mynsiem jong U Blei ka long lehnohei. For you may have all the experience and expertise, but if you don't have the Spirit of the Lord, you have nothing. Phi lah ban long niam naduh kpoh jong ka kmie. You may be a religious man from the womb of your mother. Hynrei la phim don ïa u Mynsiem jong U Blei ka long lehnohei. But if you don't have the Spirit of the Lord, it is useless. Ym poi sha shaei ruh. You're not reaching anywhere. Phim lah ban tei ïa kata ka temple. You cannot build that temple. Kan shu sah lehnohei. And it will be left useless. Kynmaw ba ka ïing, ka temple, kam dei shuh kato ka temple ba ki tei da ka kti, hynrei ka dei ka temple ka met ka jong phi. Because remember that building the temple was not the concrete, but it is the body that God hath created, that is you. Lada phim don ïa u Mynsiem Bakhuid jong U Blei, U Blei um lah ban shong hapoh jong phi. If you don't have the Spirit of the Lord, God cannot dwell in you. Un ym lah ban leh ei ei ïa phi. He cannot do anything for you. Te dei tang nga ju ong ïa kane ba u Mynsiem jong U Blei u long thik kum kato ka Wi-Fi signal. Therefore, I say God is exactly like the Wi-Fi signal. Wi-Fi. Ngi long to ka mobile. And we are like those mobile phone. Lada ka mobile ka off sah ïa ka signal, ka Wi-Fi ka kwah ban rung, hynrei kam rung namar ba kam on kane ka mobile. Because if the mobile Wi-Fi is not turned on, even if there is a Wi-Fi, we cannot connect. Hynrei haba phi on ïa kato ka mobile, phi turn on ïa kato ka Wi-Fi jong ka mobile. But when you turn on the Wi-Fi from your mobile, Bad lada phi connect, and you are connected. Phi hap type ïa hangto, phi hap type sha kito ki kyrteng, ki password, hap pynbiang beit thik. Te lada kumta phi lah ban accept ïa kata ka signal, bad phin receive ki signal, te dei hangta phi long connected bad kata ka Wi-Fi signal. And so when you have entered the password, you are connected to the Wi-Fi signal. Ka jingim jong ngi ruh ka long kumjuh. Our life is exactly the same. Te lada ngi ngim on ïa ka jingim ka jong ngi. Therefore, if we turn on our life, Kaba mut lada ngim mane U Trai. which means if we don't worship the Lord, Lada ngim shakri U Trai. if we don't serve the Lord, Lada ngim kohnguh ïa U Trai. if we don't obey the Lord, Lada ngim ngeit ha u. if we don't have faith in Him, Kaba mut ngi khlem on ïa kata ka temple ka jong ngi. it means we have not turned on our temple. Te dei hangta haba ngi shakri ïa U Blei. Therefore, when we serve God, Bad haba ngi tip ïa u password. and we know the password, Haba ngi tip ïa ka ktien jong U Blei. when we know the word of God, Te dei hangta une u Mynsiem Bakhuid u rung ha ka jingim ka jong ngi. this is how the Spirit of the Lord enters into us. Bad ngi long connected bad U Blei. And we are connected to God. Te dei hangta U Jisu u ong, u Mynsiem jong U Blei u ha nga. Therefore, the Lord says, "The Spirit of the Lord in me." U pynkynmaw ïa kata na u Isaïah ka lynnong ba 61. From Isaiah chapter 61. Namar dei ïa U Jisu keiñ ba U Blei u la pynsleh. Because it was Jesus who was anointed by God. O, u ong, u Mynsiem U Trai U Blei u ha nga, naba U Trai u la pynsleh ïa nga ban ïalap ïa kiei kiba bha ha kiba jemnud, ba u la phah ïa ban spaiñ ïa kiba pait dohnud, ban ïalap ïa ka jingpyllait noh ïa kita kiba la ring mraw, bad ban plie ïa kita ki byndi kiba la khum, bad ban ïalap ïa ka snem ba diang hun U Trai, ïa ka sngi ka jingpynhiar kput ka jong U Blei jong ngi, ban pyntngen ïa kiba sngewsih baroh, bad ban buh ka sngewsih ha Seion, bad ban ai ïa ki ka sien syntiew ka jaka dpei, ka umphniang ka jingkmen ha ka jaka ka sngewsih, ka jaiñkup ka jingroh ha ka jaka ka mynsiem kaba khia. Ka Baibl ka ong ïa kata. So the Bible says it is the Spirit of the Lord that God, that gave him. Te lada ym don Mynsiem jong U Blei, So if we don't have the Spirit of the Lord, U Jisu ruh un ym lah ban leh ei ei. Even Jesus could do nothing. Te dei hangta ngi i ba U Jisu u lah ban leh shibun ki kam bah namar ba u don ïa U Mynsiem jong U Blei ha u. And this is where we see Jesus could do so many things because the Spirit of the Lord was upon him. Bad ha kaba khatduh, And in the end, u ong ïa kane kawei, he said this ïa ki synran jong u, to his disciples, phin ïoh pdiang ïa ka bor ynda U Mynsiem Bakhuid u wan ha phi. You will receive power until the Spirit comes upon you. Ki synran ki la bud ïa U Jisu. Disciples had been following Jesus. Naduh ka sngi kaba U Jisu u ong bud ïa nga, ki la bud. Since the very first day he called them, they followed him. U la ai ka bor ïa ki ruh. Gave them the power as well. Ba ki la leit ruh ban ïalap, ba ngi i shisha ba u Soitan u da kyndit u hap Galili na bneng, ba ngi i kita kita kiei kiei ba ki synran ki la leh. And this is what, through that power, that these disciples were able to do great many things and saw Satan falling like lightning. Hynrei hadien ba u la mihpat, But after he resurrected, u ong biang ïa ki, he said again to them, phin ïoh pdiang ïa ka bor, you will receive the power ynda U Mynsiem Bakhuid un wan ha phi, until the Holy Spirit comes upon you. Bad phin long ki nongphla ïa nga, And you will bear my testimony ha Jerusalem, in Jerusalem, ha Samaria, in Samaria, bad shaduh ba kut ka pyrthei, and to the ends of this world. Bad da shisha ki la kohnguh ïa ka ktien ka jong U Trai. And truly they obeyed the word of God. Ba U Mynsiem Bakhuid u wan ha ka sngi Pentekost. That the Spirit of the Lord came upon them on the day of Pentecost. Bad hadien ba U Mynsiem Bakhuid u wan, And after the Spirit came, kam dei shuh da ka buit, kam dei shuh da ka bor ka jong ki, no longer by might or power, hynrei da U Mynsiem Bakhuid. but by the Holy Spirit. Haba u Petros u ïalap, kita ki 120 ngut ki ïalap. When Peter preached upon those 120 people, 3000 ngut ki kylla ka bamut. 3,000 came to repentance. Bad nangta shakhmat, And after that, wat haba ki ïaid sha kano kano ka shnong, ki i ki kam bah ba U Blei u leh lyngba jong ki. No matter where they went, they saw the miracles of God happening. Ka dei kane keiñ ba ka nongbah jong ngi ka donkam mynta. And this is what our state also need. Ka nongbah jong ngi, Our city. la bun palat ki Khristan. For there are many Christians. Hynrei kiba khlem on ïa ka Wi-Fi jong ki. But have not turned on their Wi-Fi. Ka mobile khlem Wi-Fi ka sah tang ka mobile, ym don ei ei. Mobile without Wi-Fi will only remain a mobile, nothing else. Hynrei mar syn rung ka signal jong ka Wi-Fi, ïoh lut ïa kiei kiei. But as soon as the Wi-Fi signal enters, it gets all the features. Te dei hangta haba ngi ïoh pdiang ïa U Mynsiem Bakhuid ha ka jingim jong ngi, Therefore, when we receive the Holy Spirit in our life, ngin ïoh pdiang ïa ka bor ha ka jingim ka jong ngi. We'll receive that power in our life. Ba ka ktien ka jong U Blei ka ong, That the word of God has said, kine ki dak kin bud ïa kita kiba ngeit. These signs shall follow those who believe. Ha ka kyrteng jong nga, In my name, phin leh aïu? What will you do? Phin leh aïu? What will you do? Phin leh aïu? What will you do? Shah beh ksuid? Ha? Nga sngewsih bun ki Khristan ki shah beh ksuid. It's very sad that many Christians are still being chased by Satan. Phohsniew da miet beh ksuid. At night, they are chased by these devils in the dream. Mynsngi ruh shah beh ha u ksuid. Even during the daytime, they are being chased. They are always afraid. U ksuid u beh ïa ki, ki mareh ïa ki lum ki wah teng teng haduh bym don hawa shuh. For the demon is always after them and they cannot run away. Hynrei ka Baibl ka ong ïa kata, kine ki dak kin bud ïa kita kiba ngeit. But the Bible says these signs shall follow those who believe. Lada phim pat ïoh ïa kata em, If you have not received that, phim dei ban thiah thai lane phin thiah aram se. You cannot be at ease. Phi hap ban ïoh ïa kata ka bor. You have to receive that power. Ym da ka buit, ym da ka bor jong phi. Not by might, not by your power, Hynrei da U Mynsiem Bakhuid jong U Blei. But by the Holy Spirit of God. Bad haba phi ïoh ïa U Mynsiem Bakhuid jong U Blei, And when you receive that Holy Spirit of God, baroh phin long ki nongbeh ksuid. All of you will cast away demons. Katno ngut pdeng phi kwah ban beh ksuid? How many of you want to cast away demons? Ban long ki nongbeh ksuid. Katne jingbun Shillong te phi la phet la ksuid na Shillong. So these many people, the demon will leave Shillong. Amen. Amen. U ksuid For the demon, u hap ban mih shuwa na phi. First have to leave from you. Halor la mih na phi, u hap ban mih na ka ïing ka jong phi. When he is out of you, out of your home, U hap ban mih na ka shnong jong phi. Will be out of your city, U mih ruh na kane ka jylla ka jong ngi. And be out of the state. Shano un leit? Where shall he go? Ai ba um wan ban leit shano, mut rung ha sniang mut rung. Let he go where he wants to go, even enter the swine. Te daw ong ina, imat ym long bam doh sniang mo ba rung ksuid sniang. Therefore, many say we cannot eat these swines because the demon had entered it. Hallelujah. Hallelujah. Ai ki sniang kin rung kat shaba ki mon. So let the Satan enter. Oh, ki ksuid kin rung kat shaba ki mon. Let the demon, Hynrei kim dei ban rung sha ka jingim jong ki briew. But should not enter into the life of people. Amen. Amen. Phin dei ban long ki nongbeh ksuid haba phi ïoh pdiang ïa U Mynsiem jong U Blei. You will cast away demon, for you have the Spirit of the Lord. Kam don jingmut lada phi don ïa ka spah ka phew. But there's no point if you have all the wealth and property. Kam don jingmut lada phi ïoh ïa ka bor jong u briew. It is meaningless to have power of people. Nga ju ïohsngew ïa kane, don ki briew kiba riewspah ki ong, ngam biang tang ïa ka spah, nga kwah sa ka lait saw. I've heard people who are very wealthy and rich, they say, "I'm not satisfied with this rich. I want the red light." Ka lait sa ka mut ba wow, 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 ka shaba leit. That would sound the siren wherever it goes. Ïoh ïa ka bor briew. Found the power of man. Ïoh ïa ka spah briew. The wealth of a man. Tang ba la dau ksuid u attack pat ym lah ban beh. But when the demon comes and attack, cannot chase it. Wat nym kwah ïa ka bor jong u briew. So don't want that power of a man. Kwah ïa ka bor jong U Blei. Want what is from God. Amen. Amen. Haba ki ksuid kin peit ïa phi kin i, te ym long ïalehkai bad tui, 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 kin da tieng ïa phi. So when the demon looks at you, he'll be afraid of you. Kin ym lah ban wan hajan jong phi. They may not even dare to come near you. Namar ki tip ba phi dei ki nongbeh ksuid. For they know that you cast them away. Lada phim pat ïoh ïa kata. If you have not received that, ai ba ka mynsiem jong phi kan ym suk. Let not your heart be at peace. Phin duwai, phin shah jingit. You will pray and fast. Nga sngewsih ba ong long long da, ngi ïa duwai em, ngi shu ïa duwai kumto. I feel very sad when I see people praying. They are only praying for the sake of prayer. Da wan jingïaseng ruh ngi shu wan na ka por ba lait ba lait. When they come to service also, they come only when they are free. Ngin sa ïa peit ha healing festival ngin long baroh shi taïew ngin ïa peit katno ba ïa wan naduh ba sdang haduh da kut. So let's see when we have this healing festival, who's coming from the beginning until the end of the day. Naduh sngi Sunday haduh sngi Sunday ngin ïa peit katno ngut ba wan. From one Sunday to the second Sunday, let's see how many comes. Teng teng ngim long serious bad U Blei, tang da leit jingïaseng haba lait. Because many times we're not serious about going to serve God, we only go when we are free. Ngi ba bun kam. Because we're too busy. Ym da ka kam, ym da ka pisa. Not by work, not by money. Ym da itu jingtrei jong phi. It's not your work, not your job, Hynrei da u Mynsiem jong U Blei. But the Spirit of the Lord. Amen. Amen. Phi kham beh ïa kaei? What do you run after? Ïa i kam ne, i pisa ne? I pisa ne, ong pisa kan pynpisa sha ïa phi. Your work or your money, it really brings troubles to you. Te dei hangta ba long jingïaseng. That is why when there's service, ngi tang sngi sngi U Blei khamtam eh ka jingïaseng ba khatduh dei kin bun ha ki briew. Namar ki ong, khamtam ba la miet, mi i re mano mano ruh, ñiah rieh shi kyndong shi kyndong ruh biang hi. So that is why we'll see people coming, believers coming only on Sundays, especially why, and especially if it is the end of the service. Lada phi long serious shisha bad U Blei. But if you're really serious with God, phin wan naduh nyngkong haduh da kut. You'll come from the first day till the last day. Mat pyni kamera ruh ym lei lei, phin tieng ïano? Even if you are on camera, you will not be afraid of anybody. Phi tieng ïoh don ba kyrhuh ïa phi? Are you afraid someone will roar at you? Ni su lei lei, ni ïoh i lok, ni ïoh i. Mat ïoh i tu lok, ba leit jingïaseng. Un wan lang. So you need not be embarrassed or shameful of Ne ïoh i kiti ki riewniam ne ïoh tieng. Or are you afraid that these people of religious people see you? Phi, phi leit sha to mo. That you may not be summoned by them or come and counseled by them. Lada ki khang ïa phi ban shakri Blei em, ka mut kim dei ki shakri Blei kita. So if they stop you to serve God, it means they are not servants of God. Lada leit nongkñia pat ym ju khang te. Because if you go to all these wizards, they don't stop you. Ngi bun ki Khristan ki deng kubuit te. I have seen many people wearing all these weird things on them. Mynta sngi dang don iwei iba deng hangne kti. There was somebody who wore it on their arm. U Trai pynpaw ong ai phi don kubuit ïa kti lait. I kumno phi tip pastor ong don lait. So I said, "You should not wear such thing." The Spirit of the Lord showed me. Lada ym don Mynsiem Bakhuid don tip shaei don te kubuit. Now, if I did not have the Spirit of the Lord, how would I know this person was wearing? Haba don u Mynsiem jong U Blei. If the Spirit of the Lord is there, ngi sngewthuh ïa ki mynsiem ruh. We also understand the other spirits. Te dei hangta kwah ban ong ïa phi. Therefore, I like to tell you, te dei wat nym tieng ïa ki mynsiem kiba tieng ïa phi. Do not be afraid of those spirits that are not afraid of you. Lada phi ïakut bad i samla. If you have already arranged for a date, phin leit ne ym leit ne? Would you not go? Tieng i pa. Are you afraid of your father? Tieng i mei. Or your mother? Haba la ïakut te bad u samla. If you have already decided to go on date. Samla kan ong phi lah i mei i pa ne phi lah ïa nga ne? So your lover will say, "Who would you want?" Because you love. Kheiñ la ka kheiñ duh beit, poi la ka poi beit. So you risk everything and you go. Dep sha to mat shah bom ha ïing ym lei lei tang ba dei ban ïakynduh, ïakynduh beit. Even if you are beaten at home, it doesn't matter to you, you will go and meet them. Tang na ka bynta ka samla ruh nud ban risk katta katta te. So if you're willing to risk only for your lover, balei phim nud ban risk na ka bynta U Blei? Why not risk then for God? Amen. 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 Bun ki briew em kane dei kawei. There are many people. Ba ki kwah pynhun palat ïa uto u lok em. They only want to please their husband. Ba tieng uto u lok namar ba ym leit jingïaseng na ban shakri U Blei, tieng uto u lok, u lok ïa lade ruh um ju leit jingïaseng. And this husband, u shu bun ngam bit mo phai leit sha to mo. Tang jong la jong ruh pham ju leit. Who they themselves do not go to their service, and yet they would stop the wife to go. Phi leit ne ïoh ma nga phet ïa pha, nga pynduh ja ïa pha. And then he will threaten and say, "If you go, I will not give you food or provide for you anymore." Lada phi ong ni, ho, men kpa dei tang ma phi ba ai ja, hangta te phi la kut. And then you say, "Oh yes, hubby, you're the one who are feeding me, so that's the end of you." Ong ïa i men kpa jong phi, kpa nga ïeit palat ïa phi. But tell your hubby, "I really love you." Nga ïeit palat ïa phi te men kpa ni shisha kein. I really love you. Lada ym don ma phi te sano pat mo. So if it is not you, then who else shall I find? Tang ba tang kane kawei. But only this. Jingïaseng te hap leit beit. I have to go and attend the service. Phi dom dom nga dep shu ngan leit beit. So even if you're angry, I have to go. Nga dom ïa phi, phi dom ïa nga, ngan leit beit. So I'm angry with you that you're angry with me. Ba kata ka dei ka jingshisha ba nga i lem bad ka experience te kata. Kito kiba tieng em, ba tieng ïa u lok ne tieng ino ino em, kim treh ban wan jingïaseng, lada ym don u lok ki ïa wan na. Tang lada haba don u lok ha ïing ki shong leh tip sngi te. So this is Utu u lok em lano lano ruh um kylla, lano lano ruh um kylla. This is what I have seen, that those who are afraid of their husband, that they are worried, they may know that they're coming for service, he will never repent or ever change. Lada phi long kiba nud. But if you really dare, Phim tieng ïa ka jingbyrngem jong u sing. You're not afraid of the roaring of this lion. Phim tieng ïa ka jingbyrngem ka jong Goliath. You're not afraid of the roar of Goliath. Phim tieng ïa ka jingbyrngem jong kita ki Midian. Or the threatens of the Midianites. Phi shakri beit ïa U Trai. You keep on serving God. U lok jong phi ruh un iskuin ïa phi un wan jingïaseng lang. Your husband also would want and to come and serve. Un ïohi ba kane mynshuwa ka dei kaba byrbaw bha, kaba kyrkiu kyrkaw bha, hynrei naduh mynta i pher ka briew. Un sa pyrkhat te, dopei dopei la kylla jinglong u itynnad. Ong ni nga ruh leit jingïaseng lang ruh phai. So when he sees the change in you, that you are well behaved and no longer complain anymore or murmur against him, he will see the change and want to go and serve with you. Don kiba ong nga kwah ïakynduh paralok. There are some who say, "I want to meet friends." Ki leit la ka leit ban ïakynduh paralok. They go and meet their friends. Ong ïa phi ruh, ong nga leit ïakynduh paralok. Leit jingïaseng, leit ïakynduh paralok. So if someone asks you, you can say, "Oh, I'm going to meet my friend." Phim thok, namar phi kynduh sha u paralok Jisu te. You're not lying, because truly you are going to meet your friend. Jisu um dei paralok phi. Is Jesus not your friend? Jisu ong, ym khot shuh ïa phi ki shakri, ngan khot ïa phi ki lok jong nga. So Jesus said, "I no longer call you my servants, but my friend." Te ka daw leit beit. Therefore, go. Phi trei shitom. You work hard. Phi shakri ïa U Blei. And you serve God. Mynsiem Bakhuid wan beit ha phi. Spirit of the Lord will come upon you. Phin long ki nongbeh ksuid. You will cast away demons. Lada dang tieng tang ïa utu u ksuid ha ïing em. But if you are afraid of the demon at home, U ksuid un ym phet na phi. The demon will not leave you. U ksuid da phi kren kano, phi duwai kano ruh un ym phet. No matter how much you speak or you pray, he will not leave. Hynrei la phim tieng shuh ïa ki jingbyrngem jong u bymman. But when you are not afraid of the threats of this demon, Hangta phi la ïoh ïa ka bor ban beh ïa ki ksuid. Then you have the power to cast them away. Amen. Amen. Ka Baibl ka ong kumno, kine ki dak kin bud. The Bible says, "These signs shall follow those who believe." Markos lynnong ba 16 dkhot 17. Kine ki dak kin bud ïa ki bangeit, ha kyrteng jong nga kin ïabeh ïa ki ksuid. And these signs shall follow those who believe, from Mark chapter 16, verse 17. And second, Phin kren ki thylliej kiba thymmai. You will speak in new tongues. Phin kren ki thylliej kiba thymmai. You'll speak in new tongues. Kiei kita ki thylliej thymmai? What are these new tongues? Kynmaw ïa kane. Remember? Phi dei trai shnong nano? Where is your residence? Na Mairang. Lane na Bhoi, lane na West, ne mo East Jaintia. Kata ka dei ka temporary address jong phi. So you may have your own address, but all these address or residence that where you reside Hynrei ka permanent address jong phi, phi dei na bneng. But your permanent address is from heaven. Amen. Amen. Lada phi dei ki nongshong shnong jong ka bneng, phi kren ka ktien shnong kein. For if you are residents of heaven, you will speak the native language. Te dei hangta phi kren da ki thylliej. Therefore you speak in tongues. Kita ki dei ki ktien shnong jong phi. For these are your native language. Namar ha bneng ïa kren da ki thylliej. In heaven we speak in tongues. Poi nano? Nga na noi. Amen. Nga dei nangtai. Amen. Ka jaka shong jong nga ka dei na ei? Te dei hangta phi beh ïa ki ksuid, phi don ïa u Mynsiem Bakhuid, phi beh ïa ki ksuid, phi don ïa u Mynsiem Bakhuid, phi ïoh ïa ki jingkren thylliej, phi kren ïa ki thylliej, phi kyrhuh, phi kyrdem, de, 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 ïaroh ïa U Trai. So therefore, when you have the Spirit of the Lord, you have these signs following you, and you also have the power of speaking in tongues. Te dei hangta lada phi don ïa ki thylliej, phin da duwai baroh shi sngi, phin ym thait. That is why if you have the tongue, even if you pray entire day, you'll not get tired. Namar phi da duwai da ka ktien ba tip em, la duwai em, phi la repeat da kajuh shi kajuh, ïoh dialogue shi nano. Because if you pray in your known language, how much can you speak new words? You are repeating the same over and over. Hynrei phi kren da ki thylliej. But when you speak in tongues, Da ka ktien shnong. Your native language. Klam phi da ka ktien jong phi nong. Klam beit, klam, kren da ka ktien shnong jong phi. Ba kata haba phi ïoh ïa U Mynsiem, phi kren da ka ktien shnong, da ka ktien ka jong U Mynsiem. So when you have the Spirit of the Lord upon you, you speak in your native language, that is spirit language. Te dei hangta phi ïa kren bad u Soitan, u Soitan um sngewthuh, ong, "Ye kya hai?" That is why when you speak to Satan, Satan does not understand what language is this. "Are bhaiya, aap bolne kya chahte ho?" Ong Soitan. Satan will say, "What are you trying to say?" Oh, Soitan, huh? So when you are speaking in tongues, Satan would be confused. Un ym lah ban sngewthuh ïa kaei kaba phi kren. He may not be able to understand what you're trying to say. Lada phi kren da ka ktien ba tip, But when you speak in known language, u lah ban plan da kumwei pat ban pynkylla ïa kata. He may have his own plan to turn things upside down. Lada phi da duwai kren da ki thylliej em, Soitan um tip phi duwai kaei ruh. So when you're speaking in tongues and praying in tongues, Satan does not know what you're doing. Phi ruh phim tip ïa kaei phi kren. Because you yourself do not know what you're speaking. Namar phim kren ha u briew. Because you don't speak to a man. Phi kren ha U Blei ha ka jingmaïan. You speak to God. Ba dei hangta kwah ban ong ïa phi. That is why I like to tell you. Lada phim don ïa ki thylliej, If you don't have tongues, tang katno phi la down battery. Soon you'll be down battery. Hynrei phi don ïa u thylliej. But if you have tongues, U thylliej em u charge beit battery jong phi. It is the tongue that keeps on charging your battery. Ka Baibl ka ong ïa kata. The Bible says, Ba uta uba kren ha ki thylliej, the one who speaks in tongues, um kren ha ki briew, he doesn't speak to man, u kren ha U Blei, but to God, ïa kiei kiei kiba maïan, whatever things. Uta uba kren ha ki thylliej, For those who speak in tongues, u tei ïalade keiñ. He is building his own self. 1 Korinth lynnong ba 14, dkhot ba nyngkong ter ter ka kren ïa kata. 1 Corinthians 14, it speaks about it. Haba ïoh ïa U Mynsiem jong U Blei. When you have the Spirit of the Lord, Kren ha U Mynsiem. Speak in tongues, speak in spirit, in tongues. Kren da kita ki ktien kiba thymmai. Speak in new tongues. Ïaroh ïa U Trai. Praise the Lord. La ïoh ïa kata. Have you received that? Don ba la ïoh. Have you received it? Don ba la ïoh. Ngeit ïa kane ka miet phin ïoh. I believe this night you will receive. And the third, Sa kaba lai. Ka ong lada phi don ïa U Mynsiem. If you have the Spirit, Kine ki dak kin bud ha uta uba ngeit. These signs shall follow those who believe. What will you do? Phin rah noh ïa ki bseiñ. And you will raise the serpent. Phin rah noh ïa ki bseiñ. Ei bseiñ. The serpent. Bseiñ dei wei. What is the serpent? Dei Soitan hi. Serpent again is Satan himself. Kaba mut phi rah ma phi u don ha ka kti ka jong phi, ka mut phi control ma phi ïa u. It means you lift him up, you pick him up, it means you are controlling him. Te ym dei ba control ma u ïa phi, phi control ma phi ïa u. For he doesn't control you, but you are controlling him. Haba phi don ïa U Mynsiem Bakhuid, If you have the Spirit of the Lord, phi don ka bor halor lade. You have self-control. Phi don ka bor ruh halor u Soitan. You also have the control over Satan. Te dei hangta U Jisu kawei ka sngi u ïakynduh ïa u rangbah shispah. Therefore, Jesus one day met the centurion. U rangbah shispah u wan ïathuh ba u shakri jong u u la pang eh, U Jisu u ong, "Eh, ngan wan ha ïing jong me." The centurion came and said that one of my servants is really sick, and Jesus said, "I'll come with you." Une u rangbah shispah u ong, "Kam nai wan Jisu, kam donkam me ban wan, me shu kren beit nangne ka lah biang." But the centurion said, "You need not come to my home, you only speak from here and that's enough." U ong, "Nga ruh nga don ha ka bor, nga sngewthuh ïa kane ka bor." And he says, "Even I am an authority and power, and I know this." Lada nga ong ïa utu u shipai jong nga, 'Ale,' te un wan. If I tell him, 'Come,' he comes. Lada nga ong, 'Ïeng,' un ïeng, lada nga ong, 'Shong,' shong, lada nga ong, 'Khie leit,' u leit noh. I tell him, 'Stand,' he stands, 'Sit,' he sits, and 'Go,' go. Namar ïa kaei kaba nga ong ïa une u shipai jong nga, kine ki shipai ki hap ban kohnguh ïa nga. Whatever I tell one of these soldiers, they have to obey me. Te dei hangta u ong, "Jisu, me ruh me don ïa kata ka bor. La me kren nangne ruh, lah biang hi." Therefore, he told Jesus, he said, "Since you also have that power, even if you speak from here, that is enough." Namar nga tip ba me long uba khlaiñ bor. Because I know that you have the power. Ka jingngeit jong une u rangbah shispah ka da pynlyngngoh sha ïa U Jisu. U ong, "Ani ngam pat ïohi ka jingngeit ha Israel baroh kawei kumba ngeit une u rangbah shispah." And this made Jesus also to wonder that he never saw faith as he saw in the centurion. Ka dei kata nga kwah ban ong ïa phi. Therefore, I like to tell you. U Jisu u lah ban ong shong shong, ïeng ïeng, ïaid ïaid, wan wan, u lah ban hukum ïa kano kano ka bor. That Jesus can say, "Stand, stand, sit, sit," and control and have an order and command to anything. Lada phi la ïoh ïa une u Mynsiem jong U Blei. If you have received the Spirit of Lord, U bymman em, the demon u hap ban ong yes sir ïa phi. will have to say yes sir to you. Hap ban ong yes madam. Say, "Yes, madam." Jao yahan se. Go away from here. Yes madam, take care. He will say, "Okay, yes, I will go." U hap phet. He will have to leave. Nga kynmaw shisien don uwei u shakri jong U Blei. I remember once there was a servant of God. U leit sha kata kawei ka shnong ba, kata ka shnong ba bun ha kine ki demon spirit. So he went to one of the villages where there were many demonic spirits. U shong ha kata ka kamra, u thiah kata ka kamra, ki ksuid da miet ki pynkhih jingthiah, kuduk, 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 kuduk. Nangne em ka poi shane shi kyndong. So he was sleeping in this room, and because of these spirits, shook his bed, and from one place it reached to the other corner. Sa shiphang u la pynkhih shane. And soon it moved the other. But this servant, this man of God, kept on sleeping there. Hadien nangta, After that, ki leit noh. They left. Ka jingthiah jong u ka dei ban don shane, ka la don shane shawei. His bed should have been on the left, it was on the right. Hynrei u ong ïa uta u ksuid. But he spoke to the demon. He said, "Hey, buh ha jaka ba dei. Keep it back where it should be." Ki pynkhih mynta ki ksuid, gur, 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 gur. Ki pynshong ha ka jaka ba dei. And these demons again carried the bed and moved it where it was. U khlem tieng ïa ki ksuid. He was not afraid of this demon. Ki ksuid ki hap ban kohnguh ïa u. These evil spirit had to obey him. Ka dei ïa phi ruh. It is for you as well. Lada phi don ïa u Mynsiem jong U Blei, if you have the Spirit of God, phi control ïa u Soitan da ka kti ka jong phi. You are controlling Satan by your own hands. Da u kham leh tough. If he is trying to act tough. Bseiñ ha kti jong phi te leh kumno? Serpent in your hand, what would you do? Leh noh kumne, wiu, ptak. So you can play with it. Phi leh kumno? What do you do? Phi lah ban lympat ïa ki bseiñ. So you can raise and slap it. Bseiñ u tieng. The serpent will be afraid. Namar u don ha ka kti ka jong phi. He'll be afraid because he's in your hand. Amen. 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 Phim don ha ka kti u Soitan, Soitan don ha ka kti jong phi, leh katba mon lada phi don ïa u Mynsiem jong U Blei. You're not in the hands of Satan, but Satan is in your hands, so you do whatever you want to. Lada phi hukum ïa u, if you order him, u hap ban kohnguh ïa phi. He'll have to obey you. Amen. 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 Phi kwah ba u Soitan kohnguh ïa phi? You want Satan to obey you? Ne kohnguh ma phi ne ïa u? Or should you obey him? Te dei tang wat ju khuslai. Therefore, don't worry. Phi don ïa ka bor. You have the power. Ka Baibl ka ïathuh ïa ngi. And the Bible says, ba u Soitan u ong ïa u Jisu, lada me dei u khun jong U Blei, pynkylla kpu noh ïa kine ki maw. Satan said, "If you are the Son of God, turn these stones into bread." U Jisu khlem ïakren namar u tip ba u lah ban mih kpu na kaei kaei ruh, namar 5000 u bsa tang ar tylli dohkha san tylli ki kpu. But Jesus did not say anything because he knew he could do all this. He had already fed the 5000. Khlem ïakren ei bad u. He did not speak with him. U control ïa u Soitan. For he was controlling Satan. Ym dei u Soitan u control ïa u Jisu. Not that Satan was controlling Jesus. Te dei tang haba ngi don ïa u Mynsiem Bakhuid, therefore, when we have the Spirit, ngim ïaraiñ bad u Soitan. We don't entertain the Satan. Teng teng Soitan la ïakren bad ngi. Ka Im ka ïaraiñ te bad u Soitan. Because here we see the serpent and Eve were talking. Nga ngeit u Soitan wan bai, "Hi baby, how are you?" So the serpent came and spoke to Eve. "You look beautiful." "Okay, huh? Really?" Ong pha ine mynta ïoh i bang ne. So that is how he tempted her. Te nga ngeit namar ba ki ïakren de. Now I believe because they were in conversation, ka sbang ban ïakren bad u Soitan. She enjoyed conversing with the Satan. Te dei tang ka hap ban kohnguh ïa u Soitan. Therefore, she had to obey Satan. Ym dei tang ba ka kohnguh ïa u Soitan. Not just obey him, ka hap ban pynkohnguh ïa u tnga jong ka ruh. But also brought her husband to obedience, ban leh lang ïa kaei kaba u Soitan u ong. To do what Satan was asking her. Te dei tang lada phi kohnguh em. That is why if you obey, lehse kiwei ruh ki hap kohnguh ne. Maybe others also will have to. Namar phi kohnguh u Soitan, ma ki ruh ki hap kohnguh lang. Because you are obeying, even others would obey. Te dei tang kwah ban ong ïa phi. Therefore, I like to tell you, haba phi don ïa u Mynsiem Bakhuid, if you have the Holy Spirit, phin ym ïaraiñ bad u Soitan. You will not have any conversation with Satan. U wan shong beit, namar la thoh. He comes and he just said, "Because it is written." Soitan u shah her. And Satan disappeared. Control. Control. Ka Baibl ka ong, kaba saw ka ong kumne pat. Then the fourth, it says, phi don ïa u Mynsiem U Blei? You have the Spirit of the Lord. Lada phi dih kaba pynïap kan ym pynsniew ïa phi kein. Even if you drink any deadly poison, it will not hurt you. Ïaroh ïa U Trai. Praise the Lord. Bun ki briew em. There are many people. Ym dei ba ki dih ïa ka bih. Not that they drink the poison, hynrei ki sngap ïa ka jingkren jong ki briew. But they are listening to people's words. Ki pdiang ïa kata. They receive it. Ka la long bih ïa ki. And it turned poison for them. Ïaid sha ka depression. They go on to depression. Ki ïoh ïa ka anxiety. Get anxiety. Dei hangta ki ïap. And then they die. Ym dei ba dih tang ïa ka bih. Not because they are drinking poison, hynrei ba pdiang ïa ka ktien jong ki briew. But receiving words of people. Te dang kwah ban ong ïa phi kane ka sngi. So I'd like to tell you this day, kohnguh tang ïa ka ktien jong U Blei. Obey the word of God. Pdiang tang ïa ka ktien jong U Trai. Receive only the word of God. Ïa kaei ba U Blei u ong. Whatever God has asked you to, ngeit ïa kata. Believe it. Ïaroh ïa U Trai. Praise the Lord. Ïaroh ïa U Trai. Praise the Lord. Wat ju ngeit ïa kaei ba ki briew ki ong. Don't believe what people say. Khasi jong ngi ki ong ka sur paidbah dei sur jong no? So here they say that the voice of people is the voice of Sur paidbah dei sur jong no? Dei se. Ka sur paidbah kam ju dei ka sur jong U Blei. So the voice of the crowd cannot be the voice of God. Voice of the people. Ym dei hoi. Te dei ta ka sur jong u paidbah kam dei ka sur ka jong U Blei. Therefore, what comes from people cannot come from God. Ka sur jong U Blei ka dei ka jong U Blei. Because the voice of God is the voice of God. Te dei ta wat ju sngap ïa kaei ba ki briew ki ong. Therefore, do not listen to what people say. Lada ki kren beiñ ïa phi. Even if they insult you, Ki kren ki ktien kiba thala ïa phi. They say evil words against you. U Jisu u ong ïa kata, kin leh beiñ ïa phi, kin pynshitom beiñ ïa phi, kin kren ki ktien kiba laitluid jait ïa phi. Hynrei wat nym sngap ïa ki namar ki shu lamler. And Jesus said they'll persecute you and even say evil words against you, but do not listen to them. Hynrei to kmen, to shad kmen ruh namar kaba khraw ka bainong jong phi ha ki bneng. But be glad and rejoice, for your reward is great in heaven. La shah kren beiñ namar U Trai. For if you are spoken evil against because of God, pdiang ïa kata. Do not receive them. La phi dih ïa ka bih. If you drink poison, ki kren bih ïa phi, ki ai bih ïa phi, phi don ïa ka jingpynsleh ka bih em ka ïap noh. So if they speak to you as if poison, even but you have the anointing, it is dead. Nga tharai nga dei u pastor ba nyngkong ruh Meghalaya ban shah tim sih kham bun ban ïano ïano tharai. I think I'm the first pastor in Meghalaya who have been used abusive words more than anyone else. Phi kren bih ïa nga? You speak all these abusive words, but it is dead. Namar nga rkhie ïa ka bih. Because I laugh at that word. Nga shad kmen ba nga kmen ba nga shad kmen namar ba la shah kren beiñ ha kyrteng U Jisu. And I'm glad and I rejoice because I have been used these words for Jesus. Nga ngam kren beiñ ïano ïano. I don't speak anything wrong against anybody. Nga kren ïa ka jingshisha. I speak about the truth. Ka jingshisha ka pynmong. And truth hurts. Te dei ta ba la mong. Therefore, they are hurt. Te dei ta ki kawang. So they throw. Da ktien sih ktien sang. All these abusive words. Ktien bih ktien sang. Words that are abusive and poisonous. Nga don ïa ka snam U Jisu ba mynsiem bakhuid ka ding ka thang kata baroh. But I have the blood of Jesus. Kaba tieng ïoh ka phai kylla sha kita ki nongkren. But it's dangerous that it might not go back to those who are speaking it. Oh. Kaba ma, te nga cancel ïa kita baroh, kan ym leit phai sha kita ki nongktien sih kiba ktien sang. All these things, those who are using this abusive language against me, it will not go turn to them. Haba ngi kren. When we speak. Hap sngap ka dei ne em na ka ktien jong U Blei. We have to listen if it is from the word of God. Bun ki riewniam ki sngap ïa ka ktien jong ki niam. There are many religious people listening to words of religion. Kim pule ïa ka ktien jong U Blei. They don't read from the word of God. Mynnin nga nang ïakynduh ïa u briew. Yesterday I met a person. Ka don kawei ka ïingmane shapoh phareng mynta shapoh Britain. So ha London. In London, there is this church. I pyni ïa nga ita i bah, ong peit sa pastor, ka ïingmane ka la kylla ïa u hangne. They showed me and said, "Look at this pastor, what has the church turned into?" Ka ïingmane ka la kylla bar and restaurant. A church has turned into a bar and restaurant. Ai kyrteng ruh Chapel Bar and Restaurant. And the name of this bar and restaurant is Chapel. Ïingmane Bar and Restaurant. Balei? Why? Ba u Mynsiem jong U Blei um don. Because the Spirit of God is not there. La shu ïa im ha ka niam. They are only living in religion. Ki briew ba wan jingïaseng ki dei ba samla tam 80 snem. People who are the youngest out there are 80 years. Ba samla tam ha kata ka jingïaseng ïathuh ki paralok jong nga, ki don ki jingïaseng ba ki ju leit ba bun briew tam hynñiew ngut phra ngut. And the most people that would come and assemble are seven to eight people. Kito ki ïingmane ba shu kren ha ka niam. Those churches that are in religion. Ba samla tam 80 snem. And the youngest is 80 years. Ka bniat dang rwai bha ruh la lait lut la ka jong ka jong. So if they are singing praises and hymns, their teeth will fall off. Kita ki dei ki samla ha kata ka jingïaseng. So these are the youngsters in this church. Balei ba ka ïap? Namar ba ki sngap ïa ka ktien jong u briew. And why does this happen? Because they are listening to the word of God. Namar kim ïaid ha u Mynsiem. They are not moving by the Spirit. Kim ïaid ha ka ktien. Not by the word. Ym don jingpynkhih, ym don kam bah, ym don ei ei. Te ki briew te ki thait noh kein. There is no stir, no movement, and no miracle. Therefore, they are tired. Ki don ki jingïaseng mynshuwa, ki don ka jingpynkhih ka jong u Mynsiem Bakhuid, hynrei suki suki, kaei kaba jia, ki ïaid kynriah noh na u Mynsiem. Namar ba ki briew ki ong, ni Mynsiem Bakhuid. Phi kynmaw por revival, ïa shu trei Mynsiem Bakhuid, ïa thait te ban ïa ap mynta, te da shu duwai nalno kan kut noh jingïaseng ni, hap leit noh sha ïing. So remember, there was a time. Da dei tu ba ïoh ksuid, ïa duwai hangto em, dang thait noh ne. So there was a time when they were moved by the Spirit of the Lord and they enjoyed it, they loved it, but soon they became tired of all these. Kwah ban ong ïa phi, haba wan Mynsiem Bakhuid kmen. So I like to tell you, if the Spirit of the Lord comes, be glad. Haba ka don ka jingtrei Mynsiem Bakhuid kmen. When there is the work of the Spirit, be happy and glad. Kane te ba shu karbeh kumjuh, kumjuh ni thait. Don't rather say, "Why are they behaving like this?" Haba ki ïohthiah u mynsiem, best, ïaroh ïa U Trai, praise the Lord. When they are sleeping in the spirit, give thanks. Praise the Lord. Ïaroh ïa U Trai. Praise the Lord. Amen. Amen. Te nangta wat ju ïaid da ka sur jong u paidbah, namar u paidbah u kylla sur shipang shipang. Therefore, don't go by the voice of these crowds, because they keep on changing. Ka sur jong ki ka long kumne, hallelujah. Hallelujah, nyngkong. Sa shipang, sahnarphna, sahnarphna. Change the voice. Nga kynmaw shisien, ka don por ba ngi dang ïaleit klas, ngi dang ïapule mynshuwa. I don ita iwei, ngi dang ïapule ïa ka grammar, ba ong change the voice. So I remember we have this one of the topic in grammar, that is change the voice. Te la hikai ita ka miss, te hadien ta change the voice. Te hadien nangta uta u pli nongkyndong bapli te mo um sngewthuh bha. Te ong, ei, te ong sa ma phi, kumno change the voice. The cow eats grass, change the voice. Uta u ong. So they had this statement. Ong, change the voice. To pynkylla phi, change the voice. The cow eats grass. Masi bam phlang. Uta u ong, the cow eats grass. Ong, miss, pynlong ïa uta. Te phi ong te change the voice. Te nga la change kane ka voice. The cow eats grass. Te nangta ka sur ka jong u briew ka kylla. Te nangta ka ong phi, ym sngap ïa ka sur jong ki briew. Pule bha ïa ka ktien jong U Blei. Amen. Kane ka ktien, kane kaba la pyrsad da U Mynsiem. So remember, this is the word that you need to read, because it has been read. Wat nym pynkylla khlieh khlieh tnong tnong ïa ka. So don't change it to turn to heads and tails. Wat nym pynkylla ïa ka katkum ka jingkwah ka jong phi. Don't change the word according to your own desire. Nga kwah ban ong ïa phi, ka pop kaba khraw tam ka dei ka pop ka jingkren beiñ ïa U Mynsiem Bakhuid. So the greatest of all sin is speaking against the Spirit. Uno uno u briew uba kren pyrshah ïa ka ktien ka jong U Blei. Anyone who speaks against the word of God, u kren pyrshah ïa U Mynsiem Bakhuid. He's speaking against the Spirit. Namar ïa kane ka ktien la pyrsad da U Mynsiem Bakhuid. Because this word has been breathed by the Holy Spirit. Kane ka ktien dei kaba la kren da U Mynsiem Bakhuid. This word has been spoken by the Holy Spirit. Lada phi ong ngam sngew ïahap em, ka mut phi kren beiñ ïa U Mynsiem Bakhuid. Ba kata ka dei ka pop ba U Blei um lah shuh ban map ïano ïano. And when you say that I don't agree with this word, it means this is the greatest sin and you are not agreeing with the word or with God. Haba ka ktien jong U Blei ka kren plain and simple, shu leh beit ïa kata la biang. Amen. Because nai ong, ngan pynphai kumto, ngan pynphai kumto. Phim lah. So when the word of God has already been written and taught to you and you have heard, just do it. Ïoh phi sngewthuh bakla ne? Or do you have misunderstanding? Haba ong change the voice, ïoh phi change tang ka voice jong phi. Hynrei khlem dei kumta pat. That when you have changed the voice, you are rather giving sound to it, and it's not what they are asking you. Te dei ta ka ktien jong U Blei ka dei ka ktien ka jong U Blei. So the word of God is the word of God. Haba phi don ïa U Mynsiem Bakhuid jong U Blei. When you have the Holy Spirit of God here, phi sngewthuh ïa ka ktien ka jong U Blei. You understand the word of God. Bad nga ngeit. And I believe, lada phi dih kata kaba pynïap, even if you drink that is poisonous, ym dei ba phi dih khnang kren ïa kren kren, ym dei kumta. Not that you are drinking it intentionally, saying, "Speak, speak those poisonous words to me." U don uwei u pastor nga ïohi u leh bieit hana, u dih shisha ïa ka bih shano lei im ïap kyrthat ntu sa jyrtho tan. So one of the pastor did this foolish thing to drink the poison, but he did not survive, rather he died there. Nga kwah ban ong ïa phi. So I'd like to tell you, ym dei ban leh khnang. Not that you do it intentionally to drink those poison. Shet ka bih. Shet ka bih, dih da ka bih. That somebody betrays you and you're heartbroken and you drink poison. Da dih ka bih te ïap hi kein. Because if you drink poison, definitely you'll die. Ka bih tang katno la ïoh bad uwei ba ba. And your lover will get another lover. Te ka myntoi ban dih bih. Phi nang leh handsome shuh shuh ba kan wan biang. So there's no point drinking the poison. Rather, you make yourself, groom yourself so well that she will return back to you. Trei shitom haduh da long millionaire kan sa wan hi ka sngi. Ba ba. So you work so hard that you become a millionaire, and one day she will return to you. Amen. Amen. Nga ngeit U Trai un kyrkhu. I believe God will bless. Lada phi don ïa U Mynsiem Bakhuid. If you have the Holy Spirit. Phi don ïa U Mynsiem Bakhuid. You have the Holy Spirit. Kata kaba sniew kan ym lah pynsniew ïa phi. That which is poisonous cannot harm you. Kata kaba kren, kata kaba leh sniew, kata kaba kren ïa ka jingbishar, kaba bishar ïa phi. Ka Baibl ka kren ïa kata ka ong ba kita ki tiar kiba leh pyrshah ïa phi kin ym myntoi, ba uta u thylliej uba ïeng ha ka jingbishar phin pynrem. And this is what the word of God says, "Any tool against you shall not prosper, and yet any word shall not harm you." Amen. Amen. Ki thylliej kiba ïeng ka jingbishar phin pynrem. For those tongue that are standing to judge you. Isaiah 54 dkhot ba 17 ka kren ïa kata. Isaiah 55 verse 17 says about this. 54 dkhot 17 ka kren ïa kata. 54 verse 17. Ki tiar kiba ïaleh pyrshah ïa phi kin ym myntoi. That it will not prosper. U thylliej uba kren ïa phi, uba bishar ïa phi, kita phin pynrem. And you shall bring forth all these that are speaking against you. Bad sa kaba san de, phi don ïa U Mynsiem Bakhuid? And the fifth is, do you have the Holy Spirit? Phi don ïa U Mynsiem Bakhuid, phi buh kti ba pang kita kin khiah beit. When you lay hands upon the sick, they will be healed. Katno na pdeng phi kwah ïa kata? How many among you want that? Amen. Test shuwa ïa lade ho, wat put test ïa kiwei. Phi pang buh kti shuwa ïa lade. So test yourself first. If you have any sickness, lay hand upon yourself and believe. Believe. Phin jem beit. And you will be healed. Amen. Amen. Ym dei kumba nga mynshuwa nga leit test ïa ki briew. Not like me who went and tested other people. San ngut nga leit duwai, baroh san ngut ïap lut. Five people that I prayed for and all five died. Nga jan duh mynsiem de. I was really discouraged. Nga la tip lah ba kylla na ki jingkhot na kumno de nga. So I began to doubt my calling in life. Ne ynda U Trai u pynshai ong em. But God says no. Me la duwai, ki khlem ïoh khiah ka doh, hynrei ki la khiah mynsiem, ni shai suk mynsiem. You have prayed for, they were not healed in the flesh, but in the spirit. La mut phai dien noh ïa. Otherwise, I would have backslided. Ma la bakla ma jingkhot. And I began to doubt about my calling. Te dei ta kwah ban ong ïa phi. Therefore, I'd like to tell you, phi don ïa U Mynsiem Bakhuid. You have the Holy Spirit. Phi don ïa U Mynsiem jong U Blei. You have the Spirit of the Lord. Phi buh kti. You lay hands. Buh kti ha lade. Upon yourself. Buh kti halor ki khun jong phi. On your children. Buh kti ïa uto u lok da la buaid ruh. On your drunken husband. Ong Trai nga kren ki jingpynkhiah ïa u lok jong nga u la buaid, u ma dih to, u la thiah, u duwai ïa uto u lok jong phi. Amen. And you say, "Lord, I speak to this drunk husband and he will be healed." Amen. Amen. Ki khun jong phi, haba ki thiah duwai ïa ki. Your children, when they are asleep, pray for them. Kin khiah. They will be healed. Kin khlaiñ ïa ka mynsiem, kin khlaiñ ïa ka doh ruh. They will be strong in the spirit as well as in the body. Te dei ta ba wan U Mynsiem Bakhuid ïa phi. Therefore, when the Spirit of the Lord comes upon you, long shisha kita ki shakri ki jong U Blei. You will be the true servants of God. Amen. Amen. Ym dei ban long kumjuh shi kumjuh. Not that you will be the same over and over. Hynrei phin nang ïaid na ka bor sha ka bor. But you will move from strength to strength. Phin nang ïaid na ka jingngeit sha ka jingngeit. From faith to faith. Phin nang ïaid na ka jingjop sha ka jingjop. And move from victory to victory. U Blei u nang pynkylla, pynkylla dur ïa phi na ka burom sha ka burom. And God will keep on changing you from glory to glory. Tad haduh ba phin long kum ma u hi. Until you are just like him. Amen. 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 Ngi kwah shisha ba kane ka jingshakri jong ngi kam dei ban shu shakri ban shu pyndep ki niam ki rukom. And this is what we want in this service, that we don't want to just fulfill any rituals. Ba U Trai um kwah ïa ngi ban shu long tang ki nongïohsngew hynrei ki nongpdiang ïa ka ktien bad ïa ka bor kaba u kular ban ai kaba ngeit. For God does not want us only to lay in the same place, but He wants us to receive all that He has put upon for us. U Trai kwah ban pynshlei ïa ngi. He wants to anoint us. Phi kwah ne em ka jingpynshlei jong U Blei? Do you want the anointing of God? Namar ka jingpynshlei yn pynjot ïa ki lyngkor. Because by anointing, every yoke would be brought down. Let us rise up from our seats. Ym da ka buit, ym da ka bor u mynsiem jong nga, ong ka ktien jong U Blei. Not by might, not by power, but by my spirit, says the Lord. Hallelujah. Kita ki lum bah kin madan. And these mountains shall be moved. Ïa kaei kaba phim lah da ka bor jong phi. What you cannot by your power, da ka bor jong U Blei kiei kiei baroh ki long kiba lah. But by the power of God, everything is possible. U Paul u kren ïa kata, u ong, ym ma nga. Paul said, "Not me." Nga lah ban leh ïa kiei kiei baroh. But I can do all things. Da uta keiñ uba pynshait bor ïa nga. Through him who strengthens me. U Mynsiem Bakhuid, U Jisu Khrist. The Spirit, Jesus Christ. U Jisu u ong, khlem ma nga phim lah ban leh ei. Jesus said, "Without me you can do nothing." Phim lah ban leh ei, ong U Jisu. You can do nothing, says Jesus. Bad nga ngeit. And I believe Haba U Mynsiem jong U Trai u wan ha phi, that the Spirit of the Lord will come upon you. Phin ïoh pdiang ïa ka bor. You will receive that power. Phin ïoh pdiang ïa ka bor. You will receive that power. Phin ïoh pdiang ïa ka bor. Receive that power. Ki dak kin bud ïa ka jingim jong phi. The signs shall follow your life. Ki dak kin bud, phin beh ïa ki ksuid. And you will cast demons. Phin kren ïa ki thylliej bathymmai. You will speak in new tongues. Phin rah ïa ki bseiñ. You will pick up the serpents. Phin dih kita kaba pynïap kan ym pynsniew ïa phi. Drink the deadly poison and not hurt you. Phin buh kti ba pang kita kin khiah. You will lay hands upon the sick and they'll be healed. Phin leh ïa kita kiei kiei kaba phim pat ju lah ban leh mynno mynno. You will do things that you have never done before. Ba lada phi long shisha. And if you are true, Phi thrang shisha. If you really thirst, Phi sliang shisha. If you really hunger, Phi angnud shisha. And you really desire, Phi trei shitom shisha. And you work hard, Phi kohnguh shisha. And you obey truly, Phin ïoh pdiang ïa ka bor. You will receive that power. Phin ïoh pdiang ïa ka bor. You will receive that power. Duwai ïa kane ka por. Pray. Duwai lada phi kwah. Pray and ask. Trai ong pan ngan sa ai. The Lord says, "Ask and you shall receive." Katno tam lada phi pan ïa u Mynsiem Bakhuid. How much more if you ask for the Holy Spirit? Hato phin ym ïoh pdiang? Will you not receive it? Phin ïoh beit. You will. Phin ïoh pdiang ïa ka bor. You will receive that power. Ym da ka buit. Not by might. Ym da ka bor. Not by power. U Mynsiem Bakhuid. But the Holy Spirit. Bad lyngba u Mynsiem Bakhuid. And with the Holy Spirit, phin ïoh ban pyndonnam ïa u Jisu. You will be able to honor the Lord. Oh, Mynsiem Bakhuid un pyndonburom ïa u Jisu. Holy Spirit will honor the Lord Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah. Pan, u Trai ong pan khun, pan. Ask, the Lord says, "Ask, my child." Pan, pan, pan ïa u Mynsiem Bakhuid. Ask for the Holy Spirit. Pan ïa ka bor. Ask for that power. Pan. Ask. Phi lah ban kat ïa kata ki jingeh. Ask and tear away that troubles. Phi lah ban pynkyllon ïa kata ki giants ha ka jingim ka jong phi. And bring down these giants in your life. Oh, phin jop ïa ka thma. And you will win those battles. Oh, shisha phin ïoh ïa ka jingpynsleh. And truly you will receive the anointing. Kren ha ki thylliej. Speak in tongues. Kang sha U Blei. Cry out to God. Do not be ashamed. Kang. Kang sha U Trai. Cry out to God. Nga la kang sha me. Cry out to Him. Me pynkhiah ïa nga. Cry out and He will heal you. He will heal you. Pynkhiah ki briew ki jong me. He will heal your people, Lord. Mynsiem Bakhuid. Holy Spirit, wan ha kine ki khun ki jong me. Come upon your children. Pyndap ma me ko Trai. Hallelujah. Fill them, O Lord. Oh, hallelujah. Pynlong ïa kine ki khun ko Trai. Make your people, O Lord, that they may be able to cast away demons. Pynlong ïa ki ko Trai ki briew kiba kren ha ki thylliej. There will be people who speak in tongues. Pynlong ïa ki ko Trai ban rah ïa ki bseiñ. Make us that will pick up these serpents. Pynlong ïa ki ko Trai ba kin don ka bor ban ïaleh ïa ka bih. And we have the power to do against these deadly poison. Oh, pynlong ïa ki ka bor ko Trai, pyndap ïa ka bor ba kin duwai ïa ki dongkhiah. Give them the power, O Lord, to tear away every sickness. Oh, Rabba Shanda Rabba Rakonda Rabba. Pynlong ïa ki ki nongphla ïa ka gospel. Lord, make them your testimonies, O Lord, that they may confess about you, Lord. Hallelujah. Kin phla, ym da ka ktien briew, hynrei da ka bor ka jong U Blei. And they will bear witness, Lord, not by their power, but by your power. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Jesus. Hallelujah. Jesus. Mynsiem Bakhuid, Mynsiem Bakhuid, Mynsiem Bakhuid. Holy Spirit. Hallelujah. Wan Mynsiem Bakhuid. Ktah, pynkynduh, pyndonkam ïa ki khun ki jong me. Ka hima ka jong me ka donkam shibun ki nongtrei. Ka lyngkha ka byrlieh ki nongtrei ki khyndiat palat. La bun tang ki riewniam, ki riewblei ki duna, ki briew kiba dap da ka bor ki duna. Trai, ka lyngkha ka byrlieh. Ai ki ka jingshlur ka jong me. Kin phla ïa ka gospel. Trai, ai ki ka jingstad. Ai ki ka bor ïa ka jingpynsleh ka jong me. Give them the strength and the wisdom, O Lord. Ba kin long ko Trai ki synran kiba shisha ki jong me. Give them the anointing that they may be your true disciples, Kiba ïalap ym tang da ka ktien hynrei da ka bor. Who will preach not by just their words, but by the work of you, Lord. Hallelujah, hallelujah. Jisu, Jisu, Mynsiem Bakhuid. Mynsiem Bakhuid. Mynsiem Bakhuid. Hallelujah. Bara, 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 shanda. Bara, shanda, bara. Hallelujah. Shanda, bara. Mynsiem Bakhuid ka bor. Nga thrang ïa me. Come and touch your people, Lord. Thrang Trai. Mynsiem Bakhuid ka bor. Nga sliang ïa me. O raba sharaba raba raba raba. Pyndap ïa nga da ka bor. Pyndap Trai, pyndap, pyndap. Pyndap ïa nga Trai. Da ka ding men pynsleh ïa nga Trai. Hallelujah. Nga donkam Trai ïa me. Oh, nga kiwei kiwei ko Trai. Oh, raba, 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 shande, re, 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 re. Pynkhih, pynkhih ma me ko Trai. Haleluya, haleluya. To, Mynsiem Bakhuid. Haleluya, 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 haleluya. Jesus, Mynsiem Bakhuid. Ba ngan ïoh ban ïoh. To, Mynsiem Bakhuid. To, Mynsiem Bakhuid. To, ïa ki briew ki jong me. To, Mynsiem Bakhuid. To, Mynsiem Bakhuid. Ai ba kin ïa ïa u Mynsiem jong me ko Trai. Heh noh kum Trai ïa u Mynsiem jong me. Heh noh kum. Heh noh kum Trai. Ïa u heh Trai kane ka jaka. Heh ko Trai ki ïing ko Trai. Heh ma me ko Trai. Ka jong baroh. Ngi donkam Trai. Haleluya, haleluya. Ïa me. Ngi donkam ïa me. Ngi donkam ïa me. Ngi donkam ïa me. Ngi donkam ïa me ko Trai. Ïa me Mynsiem. Oh, raba, raba, ïa me. Roko, reba, raba, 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 re. Re, shande, re, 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 re. Ngi donkam Trai ïa me. Ngi donkam Trai ïa me. Ngi donkam ïa me. Ngi donkam ïa me. Ngi donkam Trai. Trai ka. Haleluya. Ngi donkam ko Trai. Kum ka jingshakri ngi donkam ïa me. Trai ka jingim kaba marmet ngi donkam ïa me Trai. Ka nongbah ngi donkam ïa me. Kane ka shnong ka jong ngi donkam ïa me Trai. Ura ba shande re me kanda ra ba ra ba ïa. Trai ym da ka bor, ym da ka bor jong ngi, ngi tip ngin ym lah, ngin ym poi shisha Trai. Trai ka ïap noh Trai kane ka jong ngi. Ka long kaba kynja noh kan ïap kan dkut noh Trai. Oh haleluya. Ym da ka bor, ym da ka bor jong ngi. Mynsiem Bakhuid. Me long uba ïaineh, me long uba im. Me long Trai na bymjukut sha bymjukut. Leh ma me Trai, trei ma me ko Kynrad. Ha ki briew ki jong me. Oh, heh noh kum Trai ïa me Mynsiem. Halor ka dong baroh. Ngi donkam ïa me. Ngi donkam Trai. Ngi donkam, ngi donkam ïa me Trai. Ngi donkam ïa me. Haleluya. Haleluya, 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 haleluya. Ngi donkam Trai ïa me. Yes, Lord, me don hangne ha ka jaka Trai. Me long U Blei ba sbun. For you are gracious, Father. Me long U Blei ba sbun. You are a Lord who is gracious. Haba ngi pan me long U Blei ba kloi ban ai. When we ask from you, you are willing to give. Me ai ha kita kiba thrang bad ha kita kiba sliang. And you will give to those who hunger and thirst. Me ai ha kita kiba pan shisha. You give to those who really ask from you. Kiba thrang shisha, kiba sliang. Who are really hunger and thirsty for you. Trai men theh noh bok ïa u Mynsiem. Lord, pour down your Holy Spirit. Trai khlem ma me ngin ïap. Without you, we will die. Khlem ma me ko Trai ngin tlot. Without you, Lord, we will weary. Khlem ma me ngim lah ban leh ei. Without you, Lord, we cannot live. Ngim lah ban leh ei. Truly, Father, without you, we can do nothing. We can do nothing. Ngi donkam ïa ka bor jong me Trai. We need your power, Lord. Ngi donkam ïa ka bor jong me. We need the strength from you. Men ai ha ngi ka bor. Lord, give us that power. Yes, Lord. Give us that power. Ngin ïoh ban duwai na ka bynta jong phi, phi lah ban wan sha khmat ruh. We'd like to pray for you. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Phi lah ban wan sha khmat ruh, ngin duwai na ka bynta jong phi. You can come forward. Hallelujah. Ka don ka presence ka jong U Blei, ka don ka jaka. We have the presence of the Lord in this place. U Trai un pynshlur ïa phi. Lord will anoint you. Phin ym long shuh kumjuh. You will no longer remain the same. U Blei un pyndap ïa phi da ka bor ka jong u. God will fill you with his power. U Blei un pyndap ïa phi da ka bor ka jong u. God will fill you with his power. Please come forward. Wan, phi thrang phi sliang, wan, ngi ngeit Trai un kyrkhu ïa phi. Come. We know that God is going to bless you. He will give you. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Kane ka jingpynsleh kane ka jaka. There is anointing in this place. There is anointing in this place. Ka jingpynshlur jong U Trai kan pynjot ïa ki lyngkor jong u bymman baroh. The anointing of the Lord is going to break every yoke of the demon. Phin long kiba laitluid naduh mynta ka miet. You'll be free from now. U Trai un theh ïa u Mynsiem jong u ha phi. The Lord will pour His Spirit upon you. Phin long ki nongphla. You'll bear witness. Ha Jerusalem, ha Judea, ha ïing ha sem, hangno hangno phi don phin long ki nongphla. In Jerusalem, Judea, and wherever you go, you'll bear witness of God. Oh, hallelujah. Trai un pynshlur ïa phi. Hallelujah. God will anoint you. Ka jingpynshlur ka jong U Trai ka pynjot ïa ka jingtrei ka jong u bymman ha ka jingim ka jong phi ne ha ka ïing ka sem ka jong phi. And the anointing of the Lord is going to break every yoke of the demon, of the powers of darkness in your home, in your family, in your work. Trai un pynshlur ïa phi. The Lord will anoint you. Hallelujah. Hallelujah. Yes, Lord Jesus. Hallelujah. Yes, Lord. Hallelujah. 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 Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Jesus. Trai, ngi ainguh ïa me, Trai. Ngi ainguh ïa me, Trai Jisu. Ngi ainguh ïa me, Trai Jisu. Hallelujah. Hallelujah, Trai. Trai, ngi wan ban ainguh ïa me, Trai Jisu, ka ktien kaba me la kren, Trai. Ha kane ka por, Trai, ki khun ki jong me, ki paidbah, Trai, kiba ïohsngew, Trai Jisu. Ngi ïa tip, Trai, ba ïa dei ba ngi donkam ïa U Mynsiem Bakhuid jong me, Trai. Naba khlem U Mynsiem Bakhuid jong me, Trai, ngim lah ban leh ei ei ruh em, Trai, ba ïa dei. Naba ngi tip, Trai, dei ha U Mynsiem Bakhuid jong me, Trai, ba la pynjot noh, Trai, kita ki lyngkor jong u bymman baroh, Trai. Ba ngi da duwai, Trai, kane ka por ba ngin pynbna, Trai Jisu, ha kine ki khun ki jong me, Trai, kiba dem ha kane ka por, Trai, kata ka jaka ha ka ïing ka jong ki, Trai, ba ïa dei. Da ka jingngeit, Trai, ki rah la ki kti sha me, Trai Jisu, ban pdiang, Trai, uta U Mynsiem Bakhuid jong me, Trai, ba ïa dei. Ba um da ka bor, um da ka buit, Trai, hynrei lyngba U Mynsiem Bakhuid jong me, Trai, ki lah ban jop, Trai, kita ki jingïaleh ha ka jingim ka jong ki, Trai. Ngi da duwai, ngi da pynbna, Trai, ïa ka jinglaitluid ka jong U Mynsiem Bakhuid jong me, Trai, ha ki, A Blei ba ïa dei. Katba ki pdiang, Trai, ïa me ha kane ka por, Trai Jisu, ki plie la ka dohnud ka jong ki, Trai, ba ïa dei. Ba me men wan, Trai, ban shong sah hapoh jong ki, Trai. Naba me me ong, A Trai, ba ïa dei, ba me me kwah ban shong, Trai, ha kata ka ïing shongneh kaba me me la thaw, Trai Jisu. Ym shym la thaw da ki kti ki briew, Trai, hynrei ïa uba me me la thaw, Trai, kaba long kane ka met ka jong ngi, Trai, ka ïing shongneh ka jong U Mynsiem Bakhuid jong me, Trai Jisu, ba ïa dei. Trai, ngi da duwai ha kane ka por namar kine ki khun ki jong me, Trai, ki ïoh ban pdiang, Trai, uta U Mynsiem Bakhuid jong me hapoh ka jingim ka jong ki, Trai, ba ïa dei. Bad naduh kane ka por, Trai Jisu, naduh kane ka khyllipmat, Trai, kim long shuh ki briew kiba long kumjuh, Trai, hynrei ki ïoh ban pdiang ïa ka bor ka jong me, Trai Jisu, ba ïa dei. Bad kane ka met, Trai, nga da kren ha kane ka por, kane ka met kaba khraw, Trai Jisu, ka ïoh ïa ka bor ka jong me, Trai, ba ïa dei. Kane ka met kaba shitom, kaba pang, Trai, ngi da dumok, ngi da hukum, Trai, ha kane ka por. Ka ktien ka jong me ka ong, A Trai, na Isaïah, dei ma me ba la bah, ba la kit kita ki jingpang, ki jingshitom, ki jingïaleh baroh halor ka met ka jong me, khnang ba kita kiba ngeit ha me, Trai, kita kiba ap kyrmen ha me, kiba shaniah ha me, Trai, kiba khot kyrpad ïa me, Trai, ki ïoh pat kata ka jingkoit ka jingkhiah, Trai. Trai, ngi da pynbna ïa ka jingkoit jingkhiah ha kane ka por, Trai, kine ki khun ki jong me, Trai. Ngi tip, Trai Jisu, ha kane ka por, Trai, kata ka jingïaleh kaba wan ban ïaleh, Trai, ka jingmut jingpyrkhat jong kane ka khun ka jong me, Trai, ba kam nang ban thiah, kam nang ban dem, kam nang ban pyrkhat, Trai. Ka don kata ka jingkah dum, Trai, ka jingmut jingpyrkhat ka jong ka. Trai, ngi da release noh, Trai, ngi da pyllait, Trai, kata ka jinglaitluid ka jong me, Trai, kata ka anxiety, kata ka depression, Trai, ba ïa dei. Ba haduh kine ki sngi, Trai, ki ong ba ka don ha ka depression, bad ka dih ruh kita ki dawai jong ka depression, Trai, ka dih kita ki sleeping pills, Trai Jisu. Naduh kane ka miet kan ym donkam shuh, Trai, ban dih kita ki dawai, Trai, naba ka ktien ka jong me ka long ka dawai ïa ka, Trai, ba ïa dei. Ha kane ka miet, Trai, kane ka khyllipmat, Trai Jisu, ka pdiang, Trai, ka ktien jong ka jingpynkhiah ha ka, Trai. O, ngi ainguh ïa me, A Trai Jisu, ka jingpynkhiah ka jong me, Trai. Ngi kam kynti, Trai, ba ngin da kyrkhu noh, Trai Jisu, ïa iwei pa iwei ki mynsiem baroh ha kane ka por kiba pdiang ïa me, Trai, ba ïa dei. Ngi ngeit, Trai, me la ktah ïa ki, me la pynthymmai ïa ki, me la leh ïa ki kham bah, Trai. Ai kine ki khun ki jong me kin ïai roi, Trai, ka jingngeit ha me, Trai. Kin nang roi, Trai, ha kata ka ktien ka jong me, Trai Jisu, ba kin long ki briew kiba pynkohnguh ïa lade, kiba pynrit ïa lade ha ka ktien ka jong me. Ha ka kyrteng U Jisu ngin da pynbna ruh ïa ka ktien, Trai, ba ïa dei. Katkum ka Salm 23 dkhot ba 6, ka jingleh bha ba ka jingisynei kan ïai bud baroh ka sngi ka jingim ka jong ki. Ngi ngeit ko Trai, me ïeit ïa ki bad me don ïa kaei kaei kaba khraw ban leh na bynta ka jong ki. Ha ka kyrteng U Jisu ngi duwai, ngi pynbna. Amen. Amen. Yes, Jesus. Shna kti ba pang. Ïa kano kano ka jingdonkam phi donkam, lehse phi donkam ïa ka jingkyrkhu ka jingim ka jong phi, ka ïoh ka kot jong phi, jingtrei jingktah, phi donkam ïa ka breakthrough, phi donkam ïa ka jingleh kam ba jong U Blei, phi wan sha khmat ïoh ban duwai beit ïa phi ha kane ka por. Ale wan sha khmat. Kano kano ka jingpang jingshitom ne kano kano ka jingdonkam, ïoh ban duwai na ka bynta jong phi. Hallelujah. Yes, Lord. Hallelujah. Yes, Lord Jesus. Hallelujah. Yes, Lord. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Hallelujah. Hallelujah. Don jingpynkhiah ha ka kyrteng jong U Trai. Oh, don jingpynkhiah ha ka kyrteng U Jisu. Don jingpynkhiah ha ka kyrteng jong U Trai. Don jingpynkhiah ha ka kyrteng U Jisu. Don jingpynkhiah ha ka kyrteng jong U Trai. Oh, don jingpyllait ha ka kyrteng U Jisu. Don jingpyllait, don jingpyllait ha ka kyrteng jong U Trai. Don jingpyllait ha ka kyrteng U Jisu. Don jingpyllait ha ka kyrteng jong U Trai. Me long U Trai, U Nongpynkhiah. Me long U Trai, U Jisu. Lada phi donkam ïa kata, ïa kine ki ktien, me phah ka ktien, me pynkhiah ïa nga. Me long U Trai. Ngin kam kynti ïa ka jingpynkhiah ka jong U Jisu, ngin ong lang. Me long U Trai, U Nongpynkhiah. Me long U Trai, U Jisu. Me phah ka ktien, me pynkhiah ïa nga. Me long U Trai, U Jisu. Yes, Lord. Hallelujah. Hallelujah, Trai. Hallelujah. Hallelujah. Jisu. Jisu. Hallelujah, Trai. Ngi ainguh ïa ka presence ka jong me ha kane ka jaka. Hallelujah. Ka don ka jinglaitluid ha ka jingdon ka jong me, Trai. Ka don ka jingkmen ha ka jingdon ka jong me. Ka don ka bor ha ka jingdon ka jong me. Ka don ka jingpynkhiah ha ka jingdon ka jong me. Ka don ka jingkyrkhu ha ka jingdon ka jong me. Ka don ka jingim ha ka jingdon ka jong me, Trai. Haba me don, ngi don, ko Kynrad, ha kawei pat ka jaka kaba kyntang kaba khuid. Trai, ngi sngewnguh ïa ka presence ka jong me, Trai. Me kyrkhu la jong ki briew ki jong me, Trai. Jisu. Jisu. Hallelujah. Thank you, Jesus. Hallelujah, Trai. Ngin ïa duwai ha kane ka por. Iwei iwei. Kynthei para kynthei, shynrang para shynrang. Ngin ïa duwai ha kane ka por. Saw san ngut, hynriew ngut phi lah ban ïa join la ha ka group jong phi, duwai ïathuh ïa kaei phi donkam, ïoh ban ïa duwai. Hallelujah. Jisu. Trai. Kata ma me. Trai, kata ma me. Trai, to kata ma me. O Trai, pynkhiah ïa nga. O Trai, pynim ïa nga. Yes, Lord. O Trai, pynshait bor ïa nga. O me sngew ka jingduwai jong ngi. Ngi ngeit Trai me jubab ka jingduwai ka jong ngi. Ngi ngeit ko Trai ba ngi ud ngi ïam sha me. Ki shkor jong me ki sngap te Trai. Ki shkor jong me ki ïohsngew te Trai. Trai haba ngi ud sha me ko Trai, ïa ki jingkyrpad kaba ngi kyrpad sha me, me long U Blei uba jubab. Me long U Blei uba leh ïa ki kam ba. Oh, me ktah ïa nga. Me pynthymmai ïa nga. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Ai kti ïa ka por ïa u pastor. Ngi ngeit ngi ïoh mad jingkyrkhu ha kane ka miet, ha kane ka jaka keiñ. Katba ki dang don kiba dang ïa duwai lang ha kane ka por, to ngin leit ban duwai ruh ba ngin sa ïoh ïa kane ka jingïaseng. Ha ka 30 bad 31 tarik mynta u bnai keiñ hapoh State Central Library keiñ. Ïa ki por yn sa pyntip. Hynrei ngin leit ban duwai mynta kine ki artylli ki sngi. Bad ngi wer ruh ïa phi kiba dang ïa peit ha kane ka por mynta phi lah ban wan lang sha kane ka jingïaseng keiñ. Ngin leit ban duwai ba U Trai un pyndap ha kata ka jingdonkam baroh. Ngin don ruh ïa ka graduation service ha ka sngi U Trai. Bad kumjuh ruh ngin duwai ba ka jingsuk kan don ha kane ka nongbah jong ngi keiñ. To ngin leit lang ha kane ka por ha ka jingduwai keiñ. Trai beit ngi wan ha kane ka por kaba mynta ïa ka ban duwai. Na ka bynta Trai Jisu beit kane ka jingïaseng kaba ngin ïoh ha ka 30 bad 31 tarik, A Trai beit. Nga da duwai, A Trai Jisu beit, shimti ma me ïa kane ka jingïaseng keiñ, A Trai beit. Ngi aiti, A Trai beit, ïa kine ki jingïaseng baroh. Ba ka kyrteng ka jong me yn ïoh ban pynkhraw ha kita ki jingïaseng keiñ. Ngin da ïohi ïa ka kambah, ngin da ïohi ïa ki jingpynkhiah, ngin da ïohi ïa ki jingpynim ïa ki mynsiem kiba kordor. Haba yn ïalap ïa kata ka ktien jong ka jingshisha jong ka gospel ka jong me, ba ki briew kin phai keiñ, A Trai beit. Men pynkylla ïa ka mynsiem jong ki briew keiñ, A Trai beit. Ba nga da duwai ruh, A Trai, ka da don ka jingkhih ka jong u Mynsiem keiñ, A Trai beit. Ba kata ka jingktah ka jong u Mynsiem keiñ, A Trai, wat ïa kita kiban ïa peit ruh, A Trai, ha ka live keiñ, A Trai, ngi ngeit ha kita ki jingïaseng ba ngi da duwai. Ngi tip, A Trai, ba ngi leh namar ban pyndonburom ïa me, A Trai beit, ngin ym duna ba ngin ym kyrduh ha kano kano ka bynta. Me long U Trai u nongpyndap ha kita ki jingdonkam baroh. Nga duwai ruh ha kane ka por kaba mynta, A Trai beit, na ka bynta kane ka nongbah jong ngi ba kata ka jingsuk ka jong me kan synshar keiñ, A Trai beit. Ba ïa don kita ki briew kiba ïohi ha kane ka por ba ïohsngew shaphang kane ka jingïaseng, men da kyrkhu ïa ki, A Trai beit, ha kata ka ïoh ka kot ba ki lah ban wan, A Trai, ïoh ki dei na jngai, ki lah ban wan sha kane ka jingïaseng keiñ, A Trai, ba kin ym duna, kin ym kyrduh ha kano kano ka bynta. Ngi ngeit bad ngi kham kynti ïa kata keiñ. Ha ka kyrteng ka jong U Jisu ngi da duwai. Amen. Bad amen. Amen. Ngin ïa poi syndon sha ban wai noh ïa kane ka jingïaseng. Namar ki don kiba dang don ha ka exam matric ka jong ki, ba ki lah ban poi suk ha ka ïing ka jong ki. Nga khot ha kane ka por kaba mynta ïa i Pastor Rang ba in pyllait ïa ngi keiñ ha ka jingkyrkhu pynwai. Ngi leit ban pynwai noh ïa kane ka jingshakri ha kane ka por. Trai, ngi ainguh ïa me ko Trai, na ka bynta kane ka miet ko Trai. Ma ngi sngewnguh ko Trai ba ngan don ko Trai ha ka presence ka jong me ko Trai. He ko Trai Jisu, ba me ong men hukum noh ïa kata ka jingkyrkhu ka jong me ha ka jingim ka jong ngi ko Trai. Haba ngi mih na kane ka jaka ko Trai, ngin ym mih ko Trai kita kiba thylli ko Trai, hynrei ngin mih ko Trai kita kiba la dap ko Trai. Da ka bor ka jong me, da u Mynsiem Bakhuid u jong me ko Trai Jisu, uba me la shon shap ha ka jingim ka jong ngi iwei pa iwei ko Trai, ha kita kiba ngeit ha kane ka kyrteng ka jong me ko Trai Jisu. Ma ngi sngewnguh shisha ko Trai Jisu ba dei ma me ko Trai ba ïalam ïa ngi ko Trai Jisu. Kum u nonglap langbrot ko Trai, me ïalam ïa ngi ko Trai lyngba ki phlang kiba jyrngam ko Trai. Wat la ngi ïaid ko Trai Jisu lyngba ki them syrngiew jong ka jingïap ko Trai, me long ma me ko Trai u dieng duh, u shan duh ko Trai, u pyntngen ïa ka jingim ka jong ngi ko Trai. Ma ngin ym sheptieng ko Trai Jisu namar me long ma me uba khlieh tam eh ha ka jingim ka jong ngi ko Trai. Bad haei ko Trai Jisu, haba ngi shakri ïa me ko Trai, nga ngeit ko Trai me nang sumar ïa ngi ko Trai, me nang leh isynei ïa ngi ko Trai. Ka dur khmat ka jong me ko Trai ka nang tyngshaiñ ko Trai ha ka jingim ka jong ngi iwei pa iwei ko Trai. Hei ba me ïoh ban kyrkhu ïa ka jingim ka jong ngi ko Trai. Ba ngin nang long shisha ko Trai Jisu kum uta u dieng ba la thung haduh kita ki wah um ko Trai. Ba ki thied ki jong ngi ko Trai ki pur ko Trai shaduh kita ki wah ko Trai. Wat ha ka por ko Trai Jisu jong ka jingshit ko Trai, ngin ym klet ko Trai ban seisoh ko Trai. Wat ha ka por ko Trai jong ka jingtyrkhong ko Trai Jisu, ki sla ki jong ngi kin jyrngam ko Trai. Na bynta ka burom, na bynta ka kyrteng ka jong me ko Trai. Ba hei me pyndap ïa ngi ko Trai da ka jingsuk ka jong me ko Trai. Me ong ko Trai kita kiba pynneh ko Trai ïa ka jingmut ka jong ki ha me ko Trai. Trai me pyndap ki ko Trai da ka jingsuk ko Trai. Ha kita kiba shaniah ha me ko Trai. Hei ba kane ka jingsuk kaba palat ka jingshemphang baroh kan ri jai jai ko Trai ïa ka jingmut ka jong ngi bad ïa ka dohnud ka jong ngi ko Trai. Ha me u Jisu Khrist ba long Nongpynim jong ngi. Bad ba wai noh ko Trai kane ka jingshakri ko Trai Jisu kane ka miet. To ai ba ka jingïaibah ka jong U Blei, ka jingai ka jong U Khun U Jisu Khrist, lem bad ka jingïasyllok ka jong U Mynsiem Bakhuid, ne lai ha uwei U Blei ko Trai kan long ryngkat lem bad ngi ko Trai. Lem bad kita ki riewkhuid ko Trai kiba mane pyndonburom ïa ka kyrteng ka jong me. Naduh mynta bad shaduh ki bymjukut. Ngi pan ngi dem kine baroh ha ka kyrteng Jisu Khrist Nongpynim jong ngi. Amen. Lai sien ong Jisu synshar. Jisu synshar.